Duwai ïoh ïa ka pule ïa ka ktien ka jong u ïa ki hep ki barit. Ai khublei ka kyrpang na ka bynta jong phi iwei pa iwei ha kane ka sngi ïa kaba ngi ïoh kumne ban ïalum lang kum shi para bangeit ha ka kyrteng jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Bad kyrpang eh nga ai khublei na kane ka sngi na ka bynta ka jingseng kynthei jong ka Eastern Ri Bhoi ïa kaba la ïa ka por ka jong phi bad kumjuh ïa ka program jong ka jingseng kynthei ba la pynbeit ban wan visit hangne ka balang ka jong ngi. Ai khublei kyrpang na ka bynta jong phi ki ka jingseng kynthei jong ka Eastern Ri Bhoi ïa kaba phi ïa don lang bad ngi ha kane ka sngi ban pynshit pynshngaiñ lyngba kane ka jingshakri ka jong ngi hangne hapoh ka balang kaba ngi don. Ai khublei na ka bynta jong phi, khublei nongkyrkhu, khublei nongdon ryngkat ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid lynti ka jingim ka jong phi ïa kaban shakri ïa U Blei bad ban tur ruh sha kiwei pat ki shnong ki jaka kaba phi ka jingseng kynthei la pynbeit. U Blei un ai phi ka jingkoit jingkhiah bad khamtam ha ka jingkhlaiñ ka jinglong ba kynja mynsiem. Te ngam da jer kyrteng, nga shu ai khublei ïa phi ka jingseng kynthei namar ba ngam da tip kyrteng, pat ngam shu ïa, nga shu ai khublei ïa phi ka jingseng kynthei baroh hi ba phi don lang bad ngi ha ka jingshakri. Te kan pynïasnoh ïa ka program ki long kumne. Ban ïalam jingseng ïoh na i Deacon K. Nongkynrih, ïalam jingrwai ïoh na ki praise team. Pule duwai ïoh na i Angelina, ka miej jong U Trai ïoh na i Rangbah German. Mynta duwai jingïainguh ha kane ka sngi ngi ïoh na i Kong Purity Makhroh. Bad kumjuh ruh nongkren ngi ïoh na i Deacon Ïamati Rani. Kine ki program kiba dei ha kane ka jingshakri ha kane ka noh phai sngi kaba mynta. Bad kumjuh ruh kan don ka jingduwai kaba kyrpang, kata ngin sa ïoh na i Kong Lija Nai Rymbai. Te kine ki dei ki kyrteng kiba shim bynta ha ka jingshakri kaba mynta. Te shuwa ban ïoh ïa jingrwai na ki praise team kiban ïalam, ngin ïa leit shuwa ha U Trai ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka burom bad ka jingïaroh nga ai sha me A Blei lyngba ka noh phai sngi ba mynta. Ïa ka jingïeit, ïa ka jingisynei, ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Ïa kaba me Trai me la don ryngkat ïa ngi iwei pa iwei, ïa kaba ngi ïoh ïa ban poi ha ka ïing sop kaba long ka ïing ka tang ka jong me. Nga ainguh Trai ïa ka jingkyrkhu ka jong me, ïa kaba mem shym la ïehnoh kawei ka khyllipmat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki bangeit, kum ki ba ïeit ki jong me. Ko ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba kyrpang, ïa kaba ngi ïoh ïa kaba pynkhraw shuh ïa ka kyrteng ka jong me. Bad to ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba jop ïa ki mynsiem kiba kordor, kiba ïoh ban sngap lyngba ka ktien ka jong me. Bad kin ïoh ruh ïa kaban phai sha me Trai lyngba ka jingïeit ka jong me ha shuwa ïa ka jingim ka jong ngi. Ïa kaba me la aiti noh ïa la jong khun la kha marwei halor ka diengphna na bynta ki pop ki jong ngi. Nga ainguh Trai lyngba kane ka sngi kan long ka sngi ïa kaba ki bangeit ki jong me ki ïoh Trai ïa kaban ïalum lang kumne shi para bangeit, ïa kaba ki nang ïoh shuh da ka bor ka jingshem mynsiem ka jong ki, ha ka jinglong mynsiem ka jong ki, ïa kaba kin pynkhraw shuh ïa ka kyrteng khraw ka jong me Trai. To ai ba kane ka jingshakri kan long ba ïaid beit ïaid ryntih bad ba dak ka mynsiem jong me, kawei pa kawei ka program, kawei pa kawei ka bynta ngi hap ban pyndep. To ai ba kane ka sngi kan long ka jingkyrkhu na bynta ka jingim jong ngi Trai, ïa kaba kumno Trai ngin nang san bad ka jinglong mynsiem jong ngi, ïa kaba ngin ïoh ka Trai ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad don ryngkat bad me Trai lyngba u shakri jong me ruh, ban sa ïeng, ban sa phla lyngba ka ktien ka jong me. Bad kumjuh nga duwai kyrpang khamtam ha kane ka sngi na ka bynta ka jingseng kynthei jong ka Eastern Ri Bhoi, ïa kaba ki la don kat lang bad ngi, ïa kaba pynshit pynshngaiñ lyngba kane ka jingshakri kaba ngi don ha kane ka jaka Trai. Duwai na ka bynta jong ki Trai, ïa kaba me Trai men pynsleh ïa ki da ka bor ka jingstad ka jingshemphang, bad da ka bor ka jingkhlaiñ jong ki kaba long kynja mynsiem, ïa kaba kin nang lah Trai ban pyndep ïa ka thong ka jong ki, ïa kaba kin tur sha kawei pat ka jaka, na kawei pat ka jaka, ïa kaba ki lah Trai ban pyndep ïa kaban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Aïu pat Trai, nga ong ha khmat ka jong me, sngew bad pdiang ïa ki dkhot kyrpad jingshukri baroh ha khmat jong me. Ïa kine baroh Trai nga aiti bad nga buh ki ha ki sangti ba don bor jong me, mynta bad shaduh ki bymjukut nga duwai. Amen. Te ha kane ka por ngan aiti praise team kin ai duwai. Bad hadien kata i Kong Angelina i Kong Shma ïa kaban shim ïa kaban pule na ka ktien ka jong U Blei bad kumjuh ruh ki jingduwai. Ïaroh ïa U Trai, te sa shisien ngi sngewbha pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit kiba la poi lang ha kane ka ïing ba kynsan ka jong U Trai, ïa kaba ngi ïoh ïa kane ka lad ban shakri ban pynlong burom ïa ka kyrteng ka jong u. Bad kyrpang eh sa shisien pat ngi ai khublei ïa ka jingïaseng kynthei Eastern ba la poi ha kane ka khyllipmat kaba mynta sa shisien pat ba ngin ïoh ban shakri pynlong burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba kmen, ka sngi kaba la pynlong da U Trai. Bad katba ngi nang ïoh ïa kane ka lad, ale ngin ïa pynlong burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad da ka long kaba lah ngin ïa ïeng ha kane ka por ngin ïa rwai ka jingrwai kaba ong, Nga kmen ban don ha khmat jong me. Ngin ïa rwai da kaba ïeng bad ngin nang sa bteng shuh shuh ïa ka jingrwai ba ngin rwai shakhmat. Ngin ïa thap ïa ki kti jong ngi. Nga kmen ban don ha khmat jong me bad ki briew jong me ban ïaroh. Nga sngewkmen, nga sngewkmen, nga rah ïa ki kti bad nga rwai jong nga kmen. Nga kmen ban don ha khmat jong me bad ki briew jong me ban ïaroh. Nga sngewkmen, nga sngewkmen, nga rah ïa ki kti bad nga rwai jong nga kmen. Me pynlong ïa ka jingshai, me pynlong dohnud ban rwai. Ngi ai ka daw ban ïeng lehkmen. Nga kmen ban don ha khmat jong me bad ki briew jong me ban ïaroh. Nga sngewkmen, nga sngewkmen, nga rah ïa ki kti bad nga rwai jong nga kmen. Nga kmen ban don ha khmat jong me bad ki briew jong me ban ïaroh. Nga sngewkmen, nga sngewkmen, nga rah ïa ki kti bad nga rwai jong nga kmen. Me pynlong ïa ka jingshai, me pynlong dohnud ban rwai. Ngi ai ka daw ban ïeng lehkmen. Nga kmen ban don ha khmat jong me bad ki briew jong me ban ïaroh. Nga sngewkmen, nga sngewkmen, nga rah ïa ki kti bad nga rwai jong nga sngewkmen. Nga sngewkmen, nga sngewkmen, nga rah ïa ki kti bad nga rwai jong nga rwai mynta dei ka sngi. Mynta dei ka sngi. Nga pynlong U Trai. Sa shisien pat ha kane ka por ngin pynleit jingmut ban rwai khatduh ïa ka jingrwai kaba pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingshah ïap ka jong U Jisu Khrist ba la ïap halor ka diengphna. Ale kum ki bangeit, kum ki khun ki jong U Trai, ngin pynleit jingmut naduh ba mynsiem ngin rwai kane ka jingrwai. Ngin rwai naduh ba mynsiem, ngin phla ba U Trai jong ngi, U Trai ba kordor naduh ba tang na, U Trai ba ïeit ïa ka jingim ka jong ngi, ba ïeit ka jingim ka jong ngi, ngi long, dei ka jingim ka jong u ngi long kumne kumba ngi long mynta ruh. Ale ngin rwai ka jingrwai kaba ong, Nga hangne ngan mane. Jingshai ka pyrthei, ngi wan ïuh cha ka jingdum, ngi phah jong nga ban ïohi. Jingïeit na pyrthei long ïa nga ban mane. shem la tim katno kata ban ïoh ki por halor diengphna. Ngam shem la tim katno kata ban ïoh ki por halor diengphna. Ko Trai, ngi long shisha ba phylla ka jingim ka jong ngi. Ngi long shisha ko Trai ba ïeit ïa kaba me la wan halor ka thepneng ka jong me ban shah na bynta ki pop ki rynïeng ki jong ngi ko Pa. Ngi long kumne mynta ko Pa, ngi long, ngi lah ban ring da ka pynhiar mynsiem da ïa ki jingïeit ki jong me Trai. Ha kane ka sngi, ha kane ka por, ngi wan kum ki khun ki jong me, ngi ai ka burom sha me Trai. Ïa ki jingleh bha, ki jingïeit, ki jingsbun, ki jingisynei ki jong me Trai. Ngi ai ka burom sha me, shim sha me Trai ka burom namar me long Trai, me long Blei jong ngi, me long Blei, me long hok ïa ka burom ngi khun ki jong me Trai. Lord, ka dei ka jingshakri bamsap. To ai Pa, iwei pa iwei mynsiem kin leh jingmut ha kane ka por, kin ïaroh, kin pynburom, kin sngap ïa ka ktien ka jong me Pa, ha kane ka sngi. Ngi rang ka jong me Pa, pynïaid ïa kane ka jingshakri jong me bamsap ha ka por. Ka ktien jong me Jisu, ka ktien jong me Pa. Mynta nga shai ba shu bong bong shukor ruh. Amen. Lah ban shim. Shaban duwai ngan pynïaid ïa ka ktien ka jong U Blei, pynïaid ïa ka kitab Jeremiah, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 5, kaba 7 bad kaba 8. Ki ktien ba ong kumne, kumne ong U Trai, to long ba tim uta u briew uba shaniah ha U Blei, bad uba pynlong ïa ka doh da ka sangti jong u, bad uba ka dohnud jong u ka kynriah na U Trai. Suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai, naba un long kum u dieng uba la thung ha jaitbynriew, bad uba pur ïa la ki thied ha ka wah, ba un ym sheptieng haba wan ka jingshit, hynrei ka sla jong u kan long jyrngam, bad ha ka snem balang ryngkang un ym sumar khuslai lane un ym pep ban seisoh. Kane ka long ka ktien jong U Blei, kane ka Ka burom bad ka jingïaroh ka long sha me ko Trai lyngba kane ka por. Ngi ainguh ïa me ko Pa baieit Trai ïa ka jingri sngewbha ka jong me. Haba ngi ïohi ko Trai na ka jingthep ka jingmlien mynstep, nga ainguh ïa me. Nga pynkhreh ka buh jong me ko Trai. Namar dei ka jingaiei ka jong me, dei ka jingisynei ka jong me bad dei ka jingïeit ka jong me ko Trai, ba nga lah ban khie biang pat ban ring ban siem. Namar dei ka jingïeit ka jong me bad nga ainguh ïa me ko Trai. Ym don uwei pat uba kham khraw lait na me ko Pa. Long U Blei u jong ngi uba ngi mane, uba ngi ainguh, uba ngi shakri ko Trai. Bad ngin pynkhreh lyngba ki sur jingrwai ba la pynsngew haduh mynne. Pa baieit Trai, ngin pynjam la ki sur jingrwai sha ka kyrteng ka jong me, dei ma me U Blei, Pa jong ngi ba ha bneng. Nga ainguh shisha ïa ka kyrteng ba thiang kam ka jong me, khamtam ha kane ka por ba la pynïasnoh lyngba ka ktien ka jong me ko Trai. Long ba la tim ko Trai uta u briew ko Trai ba shaniah ha U Blei ko Trai. Ngi suk uta uba shaniah ha ka kyrteng ka jong me ko Trai. Pa baieit Trai, ngi sngewthuh ïa la ka jong ka jingim ha kane ka por briew kaba ngi im mynta, Pa baieit Trai. Bun bun ko Trai kaba ngi shaniah beit ha ka por briew ko Trai. Ngi shaniah beit ha ka jingstad jong ki briew ko Trai, hynrei ngim tip jong me ko Trai. Bad ïa kane U Blei ba thaw ïa ka bneng ka khyndew. Te me ko Trai ba thaw kyrpang eh ïa ki khun shakri ki jong me. Te me ko Trai ba thaw ïa ngi. Ïa ki briew ïa ki sngi mynta kiba ngeit teng ko Trai, kiba ngeit ko Trai, kiban kynmaw ko Trai kiei kiei ïa ka jinglah ka jong u briew, ïa ki khlem ïa ka jinglah jong me ko Trai. Hapdeng ka jingpang ka jingshngaiñ ngi bun ngi phai sha ki briew, ïa ki khlem ko Trai ban phai sha me. Hapdeng ka jingkynjar, hapdeng ka jingïaleh ko Trai ngi bun ngi dang ngi phai sha ki briew, ïa ki khlem ban phai sha me. Ba ngi eh Trai, ai ba ngi kyntien kan pynkynmaw ïa ngi ko Trai. Ba ngin long kum uta u dieng ha ka wah ko Trai. Uba ïeng ko Trai, ba shaniah ko Trai, ha kata ka um ba la wan ko Trai, kata ka, uta u Trai. Kata ka sla jong ka long jyrngam khat ïa la ba ko Trai, ba ka long kaba la seisoh ko Trai, ba la shaniah, kaba la skhem shisha ko Trai. Kata ka jingshaniah ka Jisu, ngin long kum uta u dieng ha ka wah ko Trai. Ngin long skhem ha ka jingngeit kaba ngi don. Ngin shaniah ha ka kyrteng ba than tam ka jong. Ngin ym shaniah than ha la ka jong ka jingshemphang. Ngin ym shaniah than ha ka jingshaniah ha ki briew ko Trai. Ngin shaniah ha ka jingïadon bor ka jong ngi ko Trai. Ma ngi tip ngi long kum ki briew. Ngim don bor ei ei ko Trai na lade ko Trai. Hynrei ma me ko Trai ba ai bor ïa ngi, ba pynshai bor ïa ngi. Ba lah ban ai ka jingim, ba lah ban shim noh ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Ba ïa Trai nga phai sha me ai ba ngi kyntien. Ka long kumba seisoh ha ka jingim ka jong ngi, pynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi. Ba ngi long kita ki khun, ki shakri ki jong me, kiba ngeit, kiba hok ki jong me, kiba shaniah ïa Trai ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong me. Ai ba ngi kyntien, ka long kaba seisoh sha ka dohnud ka jong ngi. Ha ka kyrteng ba thiang tam Trai Jisu Khrist nga duwai nga pan ïa baroh. Amen. Ai khublei ïa ka praise team kaba la ïalam ïa ngi da ka sur jingrwai. Bad kumjuh ruh ai khublei na bynta i Miss Angelina, u la wanrah bad pynkynmaw ïa ngi na ka ktien jong U Blei. Hooid sha, kum kiba ngeit ngi mad shibun kiei kiei ha ka jingshem ka jingim jong ngi kum kiba ngeit. Hynrei to ai ba kita kiei kiei kiba ngi mad shem ha ka jingim jong ngi, ktien jong U Blei pynkynmaw, ngi shaniah beit ha U Blei. Namar ba ngi shaniah ha U Blei, ngi ïoh kiei kiei ki jingkyrkhu bad ki jingjop ha ka jingim ba kynja mynsiem. Te ngin ïa jam noh pat sha ka mynta, sa ban ïoh pat ïa ka miet ka jong U Trai da ka jingïalam jong i Rangbah German. Te shuwa ïa kata ban aiti ïa i, ka kyrpad i praise team, ngin ïalam shuwa ïa ka jingrwai da kaba ngi ïa ïeng lang. Ka number jingrwai kaba 375. Jingrwai Te kane ka por kaba mynta ngi la poi ïa ka bynta ïa kaba ngin ïa kner ïa kaba ngin ïa ban kner ngin tymmen pat ba ngi leh ha kane. Shuwa ngin ïa ïoh ba ngin ïa kner la ka jingkti ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta ïa kane ka jinghikai ka jong U Jisu ïa kaba u leh ha ka jong u. Shuwa kaba un pyndep ïa i baroh, un mih na ka pyrthei, un leit na shata jingpyndep ka jong u bad ka pynpyrkhat na bynta kawei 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 ka mynsiem jong ka jingkular ïa ka hima. Te ha kata ka miet ïa kaba u shim ïa kine ki ar tylli ki bynta jong ka jinghikai ïa kaba u la hikai ïa ki synran. Ïa u, ïa u, ïa u. Ki hikai ïa kine ki ar tylli ki bynta khnang ba baroh ki synran ki jong U Jisu ki kynmaw. Ki kynmaw ha ka jingim ka jong u ïa kaba u la dep pynpaw hapdeng jong ki ïa kaba u long ka u. Shuwa ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi ju leh ha man la ka sngi nyngkong ka taïew ïa kaba ngi ju shim ïa kane ka dkhot ngi pule hadien kata ngi sa ïoh ïa ka jingkata lang ïa kane ka jinghikai ka jong u. Shuwa ban poi sha kane ka bynta ngan shim khyndiat na ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi, kaba pynjuh kaba pynkynmaw, kaba la ngi pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis na ka lynnong kaba 6, kumta ngi ïohi ba U Jisu bad ki synran ki jong u, kam ïa lade ba u long uta u kpu jong ka jingim. Kam ïa lade ba u long uta u kpu jong ka jingpynim. Ym ïa kaba u Moses u la ai ïa uta u kpu ha ri khlaw, ha ri pule, na ka dkhot kaba 33. 31 ter ter. Lada pule hangto ngi i ba u Jisu u ong, ym ïa kaba u Moses u ai ïa ka manna kaba wan nangne, kaba wan na shnong. Ym ïa kaba u Moses u ai ïa ka, hynrei U Blei u ai. U Blei u ai ïa kata ka manna kaba sa ai. Ngi i lada ngi pule na ka dkhot kaba 31 ka ong, ki kpa jong ngi ki la ïa bam ïa kata ka manna ha ka diphlaw, kumba la thoh, u khun na bneng u la ai ha ki ban bam. Ynda kumta u Jisu u la ong ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, ym dei u Moses uba la ai ha phi ïa uta u kpu na bneng, hynrei u Kpa jong nga u ai ha phi ïa uta uba shisha. Ym ïa kaba u Moses u ai ïa kata ka manna, hynrei U Blei u phah ïa kata ka manna na bneng. Jisu ha ka dkhot kaba bud u ong, namar u Kpa, oh, namar u kpu u jong U Blei u long uta uba wan hiar na bneng bad uba ai ïa ka jingim ha ka pyrthei. Namar kata ki la ïa ong ha u, ko Trai, ai ha ngi ha la ka sngi ïa une u kpu. Te u Jisu u la ïathuh ha ki, nga nga long uta u kpu jong ka jingim. Jar uba wan ha nga un ym thngan, bad jar uba ngeit ha nga un ym sliang lano lano. Ka manna ïa kaba u la phah U Blei, ka dei u Jisu kum ïa lade hi. Ïa kaba u ong, nga la wan na bneng, nga la wan na bneng, kumta nga long u jong ka jingim. Nga long u kpu jong ka jingim ïa kaba U Blei u la phah sha ka pyrthei ban pynim ïa kawei pa kawei ka mynsiem. Ban pynim ïa kawei pa kawei ka mynsiem. Ïa kaba u ong, uba wan ha nga un ym thngan, bad uba wan ha nga un ym sliang. Kine ki long kita ki kyntien kiba pynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi ruh. Ka jingleh ka jong u Jisu bad ka ministry ïa kaba u wan sha kane ka pyrthei, ym dei na ka bynta jong no re jong no. Ym dei na ka bynta jong no re jong no. Ym dei, ka dei ka bynta, ka dei ka bynta jong ki mynsiem kiba kordor jong kane ka pyrthei. Wan na ka bynta ki mynsiem duh noh ïa na ka bynta ka la jot, ka ba la rem. Wan ka bynta kum ïa ka. Ngi sngewthuh. Ngi sngewthuh haba ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. To, dei na ka bynta ka jong ngi ïa kaba ngi ngeit ba U Khrist u long nongpynim. Ym tang ïa kaba ngi shu ngeit, hynrei ka dohnud ka dei kawei kaba shisha. Ka dohnud ka dei kawei kaba shisha ha ka jingim ka jong ngi ïa kaba ngin ym lah ïa kaba pynjanai. Ngin ym lah ïa kaba pynjanai ïa ka jingim ka jong ngi na kawei ka por. Ngan pule na ka ktien ka jong U Blei hadien kata ngin sa ïoh ban shim bynta kum kata ka jinghikai ïa kaba la ïoh ha ka por kaba u Jisu u don pynshynrang na Na ka Gospel ka jong u Mathaios 26 ka lynnong bad ka dkhot kaba 26 ter ter, to la thoh. Kai, ka ïa tu ba kita. Tunjuk, ani por bangsa. Biru inle. Te haba ki dang ïa bam, u Jisu u la shim ïa u kpu bad kata u la nguh, u la pdiah bad u la ai ha ki synran, u la ong, to shim kaba une u long ka met jong nga. Ynda u la shim ïa ka khuri ruh bad ba u la nguh, u la ai ha ki, u la ong, to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka snam jong nga, kaba ka jong ka jingkyrmen kaba thymmai, ïa kaba yn sa pynmih na ka bynta jong phi. Ïa ka bynta ki pop, nga ong ruh ha phi ba ngan ym dih shuh naduh mynta tad na kane ka umsoh ding waiñ tad ynda kata ka sngi ba ngan dih thymmai ïa ka lem bad phi ha ka hima Kpa jong nga. Te haba ki la ïa rwai sam ki la leit noh. Kine ki long ki kynti ba ki jinghikai ba ngi ïoh ha kane ka por ba mynta ba ki sngewthuh ki sngewthuh. Shim ruh nguh ïa ki ar ki bynta ba ong ruh. Kane ka dei ka jutang kaba thymmai. Kane ka dei ka jutang ïa kaba thymmai kaba yn sa pynmih na ka bynta ka jong ki bun. To ngin ïa duwai. Ai nguh ïa me ko Trai ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka shiteng jong kane ka sngi, haba ngi don ha kane ka ïing jong ka jingïalum ko Trai, kum kata ka dak kaba ngi pynpaw ïa ka jingshaniah ka jong ngi ko Trai, ha ka dohnud. Ngi pynpaw ko Trai ha kane ka por ïa kata ka jingleh isynei ka jong me ko Trai, ïa ka jingim jong kawei pa kawei jong ngi don ha kane ka por. Da kaba me kiew halor ka diengphna, da kaba me shah ko Trai jingpang shibun ïa kaba ngi lah ko Trai ban shem da ka jingim. Ka shabu ba sympat ko Trai ïa ka met ka jong me. Kumba me ko Trai ba shim ban hukum ïa ka Trai. Kumba ko Trai ïa ka met ka jong me. La pynwad ko Trai na bynta kiba bun. Ïa ka pynïoh ko shim ko Trai. Kane ko Trai ka long kata ka jinghikai ïa ka jingim ka jong ngi la ko Trai por ïa ka shim ïa kane. Kynmaw ko Trai ïa ka jingleh ka jong me ko Trai na ka jingim ka jong ngi ko Trai. Kawei pa kawei ka mynsiem ko Trai ha ka por haba ki shim ka kyntait la ka jong ki kti ko Trai, ym da ki shu ngeit hajrong ïa ka shim. Ne ki ngeit na ka jingim ka shisha. Naduh ka por ba ki la pdiang ïa me ko Trai ha ka jingpynbaptis ïa ba me ko Trai, me long u nongpynim, ba me ko Trai u long uba shisha. Bad me ko Trai u long uba pynkhreh ïa ki bynta baroh. Ïa ka mynsiem kaba kordor ïa ka hima. Kumta ko Trai ha ka jingim ka jong ngi ruh la ka por ïa ka phla ïa kane kiei baroh ko Trai. Ha kane ka por kaba mynta ngin shim. Ym da ngin shim. Ngin shim ïa kaba peit ïa ka jong ka jingim ka jong ngi. Ha ka jinghikai bad ha ka jinghikai bad ka lynti ka jong ngi. Hooid ko Trai ngi sngewthuh. Ngi long kita ki briew kiba tlot bad kiba duna bynta baroh. Hynrei bad ko Trai Jisu, ma me me long uta u nongai bor, ma me me long uta u nongpynkhlaiñ, ma me ko Trai me long uta uba ïadon ryngkat ha ka jingim. Kaei kaei ba ngi leh ko Trai, ka long ïa kaba me ko Trai me don ryngkat. Me ko Trai me don shuwa ïa ka jingim. Awan ko Trai ha ka por ban pynkyntang ïa kine ki ar tylli ki bynta ka jinghikai ka jong me ko Trai ba long ka puri ba ka tuh ïa u nongkpu ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Kine ki long kita ki bynta ha ka jingim ka jong ngi ba ngi lah ko Trai ban im kum ka jingim kaba ngi mon ko Trai ha ka por. Kumta ko Trai ha ka por. Shim bad da ka jingngeit ka shisha, da ka jingngeit ka shisha. Ngi wan ko Trai ïa ka ban pynkynmaw, ngi wan ko Trai ban phla ïa ka jong ka jingim ka jong ngi ko Trai ban pynpaw. Ïa kane ka manna ko Trai kaba me ai, ym ïa u Moses hynrei ma me ko Trai. Long u na ka bynta ka jong ngi. Da kaba me ai halor ka diengphna, da kaba me kiew halor ka diengphna na ka bynta ba bun jong ka pyrthei. Kaba ban map noh ïa ki baroh jong kane ka pyrthei, ïa kaba me pynkhreh, ïa kaba me leh shuwa na kawei ka mynsiem ïa ka hima. Kumta hi kiba ngeit ïa kaba ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi pynlynti ko Trai ïa kata ka hima. mih ïa ki Trai ka sngi. Ïa kaba ngan ïoh ban ïa dih thymmai ka kyrteng ka Trai ïa ki jinghikai ka jong me. Ha ka sngi ïa kaba me la pynkylla ki Trai ïa kaba ngi ïoh ban ha kata ka khet ka jong u Kpa, ka jong u Kpa. Ni por pat ka jong u Kpa. Ngi shaniah, ngi aiti Trai ha khmat ki jong me ïa ki baroh. Amen. Nga pynsngewbha ïa i Dr. M. Rani bad ïa i Bah C. Kharsati, ma jong ka jingïarap, ka sa ïa ka jingïarap, ka jingïarap. Shim ïa u kpu ba shim kyrpang ïa u lok ïa u. Hadien kaba ym dam shim ïa u kpu, u ong shim ki kyrdi, hadien kaba tang kaba thymmai, ngam jong nga ba leh phi ïa ka ïa ka thymmai. Te hynrei ba bar ba phi la ïoh ïa ka bynta, te lada don ba phi la ïoh ïa ka bynta, ba ngi jong Trai, te sa lah ban poi speech ka ba wai ka jingshakri ba dei. Te ne ba baroh ba ïoh ïa ka por ha, ïa ki dei ba lah, dei sa shisien pat ïa ka Trai. Nga ïohi ba ki batai sa shisien pat ha ka por ba nga la lah ban pyndep ïa ka jinghikai ka jong me ka Trai, ïa kaba ngi kynmaw ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi shim bad ngi kner ka Trai ïa ka kti ka jong ngi. Ka jingaiei ka jong me ka Trai halor ka jingkyrkhu ka nang long lem kaei ka Trai nang kan buh ka jingkyrkhu ka Trai ka Trai. Ki long ki mynsiem ba shaniah ba ngeit ki Trai ha ka jong ngi, da ka dohnud ba shisha, da ka dohnud ki Trai. Ba ki sngewthuh ki Trai ha ka jingshim. Ba ki don ka jong ngi ki Trai. Ai pynpyngen, ai bor ki Trai, ka jingim ka jong ngi. Haba ngi ïaid ïa kane ka jinghikai, haba ngi ïaid ïa kane ka lynti ïa kaba ngi mon ki Trai, namar kawei pa kawei ka mynsiem kaba kordor. Oi, ki Trai, ka jingïaleh ka jong ngi ka long khamtam ki Trai ïa uta ba dum ba long ba man ki Trai. Oi, ki wan. Ki Trai, ka ban pynshoi ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ba ngin hap noh ki Trai ïa kine ki jinghikai ba long ïa na ka ktien ka jong ngi. Ïa ka jinghikai, ïa ka lynti, ïa ka ban hikai ki Trai namar kawei pa kawei ka mynsiem. Kumta ki Trai, ngi donkam ïa kane ka por ïa kaba men ai ki Trai namar kawei pa kawei. Ïa kaba kin lah ki Trai ban ïaleh ïa kine ki baroh. Ka jingtreikam ka jong u ki Trai ka la ïaid sha sha kumta ki Trai. Amen. Ai por ba kane ka kam kaba ngi ki Trai ngi ïaid, ngi ïaid na bynta ka kam ka jong ngi ki Trai. Nang long kiba ïaid sha sha ki Trai. Ba ngin lah ki Trai ban long kum kita ki kapten, kum kita ki sipai rangbah ki Trai ban ïaleh ha ka thma ba long ïa ka mynsiem ki Trai. Khnang ba ngin lah ki Trai ban ïalam ïa ki bakhuid ki jong me, mynsiem ki jong me ha kata ka lynti ïa kaba me la buh na bynta kawei pa kawei ki Trai. Ba me long ki Trai ba jingkieng ïa kaba ngin ïoh ki Trai ban poi sha kata ka hima ïa kaba me la pynkhreh ki Trai. Ba kumjuh ki Trai kaba ngi la im bad ha ka pyrthei ba mynta. Ngi sngewthuh ki Trai ba ngi long ki pathros. Hynrei ka bor ka jong me ki Trai, ai bor ki Trai. Ba kumjuh ki Trai kane ka sngi, ai kine ki ïa ïa kaba ngi im. Ka nang long ki Trai kaba janai ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingngeit ka jong ngi, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ba kumjuh ki Trai kine ki sngi ki por kiba dang sah, ba kin long uta u nongïaid lynti ki Trai shakhmat ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ba ngin nang lah ban jam na kawei ka por sha kawei pat. Ïa kine baroh kaba ngi la don ha u Khrist u Nongpynim. Amen. Ai khublei ïa i Rangbah German ïa kaba la ïoh ban pyndep ïa kane ka bynta ban ïalam ïa ka miet ka jong U Trai. Ryngkat bad kine ki arngut ki rangbah, i Deacon Emrani bad i Rangbah Sikharti, ïa ki la lah ban pynpoi ha ki jaka shong ki jong ngi ïa ka jingshim bynta ka jong ngi ka miet ka jong U Trai. To U Blei un ïoh ban kyrkhu na bynta jong phi lang baroh iwei pa iwei ïa ka jingshim bynta ka jong phi. Kum ka dak jingkynmaw bad ka jinghikai ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist ïa u jingleh ïa kane ka bynta ka pyndep ïa ka miet ka jong U Trai. Te ngin ïa jam shuh shakhmat pat ïa ka jingshakri jong ngi, kata ngin ïoh pat ïa ka jinglum jingainguh. Te pat ïa ki arngut ki samla, i Alfredi bad i Mibin Marngat. Te katba kine ki samla ki dang lum, ngin ai ka jingshah kam ka jong U Blei. Te pat ïa ki praise team ngin ai ka number rwai, ngin rwai da kaba shong. Te hadien ba la dep ngin ïa jinglum jingainguh pat, te pat ïa i Kong Purity Makhroh in sa wan beit shakhmat ïa ka bynta ïa ki jingai ïa ki shah kam ka jong U Blei bad kumjuh ruh ïa u khaw kham. Ngin rwai ka number jingrwai kaba 180. Ka number jingrwai kaba 180. Sa shisien pat, U Blei ïoh ban kyrkhu lyngba ki jingai jong ngi sha ka kam jong U Blei. Ai khublei ïa iwei i longkmie na ka jingïaseng jong, la ïoh ban wan shakhmat ban ai nguh ïa U Blei, tang lyngba ki jingai jong ngi sha ka kam jong U Blei. U Blei ka jingsuk, kumta ka ruh mynta jong phi, Kong Purity Mukroh, ïa ka jingkloi jong phi ban shim ïa kata, ban pynbit tang lyngba ki jingai jong ngi. Te kumba ju long, man la ka sngi nyngkong jong u taïew, ngi shu don ïa ka jingduwai ba kyrpang na bynta ka balang jong ngi. Te kumba la buh beit jong ka program, ïa ka jingduwai kaba kyrpang ngin ïoh na i Kong Rijana Rymbai. Te ïa kane ka jingduwai kaba kyrpang nga aiti ha i ban sa shim ïa ka bynta, sa wan shakhmat. Ïa ka jingduwai kaba kyrpang ka long kumne kong. Ba nga ïoh ïa kawei ka message mynne mynstep ba iwei i para bangeit longkmie iba don hapdeng ka jingshah pang. Ka jingshah i don hapoh hospital mynne, hapoh hospital. Te na hapoh hospital la phah noh sha ïing. Te mynta i don ha ïing, ka jingshah pang ka jong i. Te la phah kawei ka message sha ka balang ka jong i, para bangeit. Ngin buh ïa ka jingduwai na bynta jong i. Te kaba nyngkong ka long ba ngin buh ka jingduwai kaba kyrpang na bynta iwei i longkmie para bangeit jong i, iba kyrteng i Drola Syiem. Kyrteng jong i i dei i Drola Syiem. Iba don hangne hapoh rum jong i mane ba sah hangne. Te kaba ar pat, buh ka jingduwai kaba kyrpang kumba ka Balang Kuria Sumar Mawlaiñ ka don ïa kawei ka thong. Kata ka long ba ha u bnai September kan don ka jingseng dong. Te na ka liang ka balang ka don kawei ka thong ba ki don san ngut ki shakri jong U Blei ki ïoh ban ordain ban pynskhem ïa ki ha ka sngi. Ki don san ngut ki shakri jong U Blei kiba ordain ban pynskhem ïa ki ha ka sngi. Te kumta kyrpad ïa i Kong Rijana, i sa buh ïa kine artylli ki jingduwai kaba kyrpang. Khnang ba kata ka sngi jong ka jingseng dong kaba sa long ha u bnai September ha ka Balang Kuria Sumar Mawlaiñ kan long kaba jop, kan long ka jingkyrkhu na bynta ki para bangeit kiba don hangne balang jong ngi. Te kine artylli ki jingduwai kaba kyrpang, kyrpad ïa i Kong Rijana. Te kane ka por ngan ym ai jingduwai shuh, kyrpad ïa i Syndon wan shakhmat ba i shim ïa ka jingduwai kaba kyrpang. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me. Wan ka hima jong me bad long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Long ka mon jong me ko Trai ha kane ka por kaba mynta bad ha kane ka khyllipmat kaba mynta ko Trai, kaba ki bangeit ki jong me ki ïalum lang ko Trai ha kane ka jaka kaba la shna khnang kaba pynkyrpang ko Trai, kata ka long ba ngin wan ko Trai ban ïamane, ïakyntiew ïa ka kyrteng kaba khraw tam ka jong me, kaba ym don shuh da kawei, hynrei lait tang da ka kyrteng ka jong me. Trai, kiei kiei baroh kiba kham khraw ha kane ka pyrthei kim long ei ei bad ym lah ban ïanujor bad ka jingkhraw ka jong me. Kumta ki bangeit ki jong me ki wan ko Trai da ka jingsngewrit bad da ka jingkmen ko Trai ban ïashakri lang ha kane ka por ko Trai. Trai, nga da sngewnguh ïa me ko Trai, wat la hapdeng jong ka jingpynthut ka bneng ko Trai, ngi la poi suk ha kane ka jaka Trai, na ka jingïaseng kynthei jong ka Eastern Ri Bhoi. Trai, ngi la don ïa ka jingthmu kaba ngin wan ko Trai ban wan jngoh ïa ki bangeit ki jong me, ban wan ai ko Trai da ïa ka ktien ka jong me, bad khamtam ban wan ai ko Trai kata ka jingpynshit pynshngaiñ ko Trai ïa ki bangeit ki jong me ko Trai. Ym da ka jingstad ka jong ngi, ym da ka jinglah ka jong ngi, hynrei nga sngewthuh ba da ka bor ka jong me ko Trai. Trai, ngi wan hangne ko Trai da ka jingngeit kaba skhem ka jong ngi ko Trai, ba ngin ïoh ko Trai ban nang ïai pyntyllun ïa kane ka kam kaba ngi la thmu ko Trai, ba ngin ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ko Trai. Trai, ka jingmut bad ka jingthmu ka jong ngi ko Trai ka long ba ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, ba ki bangeit ki jong me kin ïoh ïa ka bor bad ka mynsiem ko Trai ban ïashakri ïa me ko Trai. Trai, da ka jingstad, da ka jingshemphang ka jong ngi ngim lah, hynrei ngi sngewthuh ba da ka bor ka jong me. Trai, hangne nga wan ko Trai ban duwai kyrpang ïa ki ar tylli ko Trai, kumba u shakri jong me u la pynpaw ïa ka mat jong ka jingduwai. Trai, nga duwai na ka bynta jong ki bangeit ki jong me kiba mad ki jingpang ki jingshitom ko Trai ba ïeit. Trai ba ïeit, kumba i shakri jong me la pynïasngew ko Trai ba ïeit, ba ki don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Hooid ko Trai ba ïeit, la mih na ka jaka sumar, Trai ba ïeit, nga sngewthuh ba dei da ka jingstad Blei ka jong me ba ngi la ïoh ko Trai ba ïeit ban wan phai pat sha ka ïing ka jong ngi. Kumta ko Trai ba ïeit, kawei ka shakri ka jong me, kumba u shakri jong me u la pynpaw ko Trai ba ïeit, i Drola Syiem. Ai A Trai ba ïeit ba kita ki jingpang ki jingshitom kiba don ha ka met ka jong i, men leit ko Trai ba ïeit ban tap da u snam ka jong me, bad da ka kyrteng ka jong me, ba kita ki jingpang ki jingkhrew kin mih noh ko Trai ba ïeit. Kumba me la pynkhiah ha ki sngi kiba mynshuwa ko Trai ba ïeit, to ai ba kan long ha kine ki sngi kiba mynta ruh kumjuh ko Trai ba ïeit. Trai ba ïeit, nga duwai kyrpang na ka bynta jong ka jingïaseng Eastern Ri Bhoi ko Trai ba ïeit, bad khamtam kyrpang ïa ka jingïaseng kynthei. Trai ba ïeit, nang ai bor ïa ngi ba ngin nang long kita ki kynthei kiba stad bad kiba shemphang ko Trai ba ïeit, ban tei ïa la ka jong ka ïing ka sem, bad ban tei ïa la ka balang ka jong ngi ko Trai ba ïeit. Khnang ba ngin long ko Trai ba ïeit kata ki kynthei ko Trai ba ïeit kaba wad ïa me, bad ban long ko Trai ba ïeit kum kata ka briew kaba bha, kaba ym lah ko Trai ba ïeit ban shem, naba ka dor ka jong ka ka long kum ki maw ruby. Trai ba ïeit, haduh katno ko Trai ba ïeit ngi kwah ba ngin long kita ki kordor ko Trai, ba haduh ba kata ka dor ka jong ngi kan long kum kita ki maw ruby ko Trai. Hynrei ym da ka jinglah ka jong ngi, hynrei ngi wan rem rit ha khmat ka jong me ko Trai, ba men pynkyntang ïa ngi kawei pa kawei ka mynsiem kaba don ha kane ka jaka bad ha kane ka shnong ruh kumjuh ko Trai ba ïeit, ha Sumer Mawleng ko Trai ba ïeit. Pynkyntang ïa kane ka balang ko Trai ba ïeit, ba kin nang lah ko Trai ba ïeit pynïaid na kawei ka por sha kawei ka por ïa ka jingshakri ka jong ki. Pynkyntang ko Trai ba ïeit ïa ki shakri ki jong me ko Trai ba ïeit, kiba dang pynkhreh ko Trai ba ïeit na ka bynta ka jingïaseng Eastern Ri Bhoi kaban sa long hangne ko Trai ba ïeit. Khamtam ko Trai ba ïeit ïa ki mynsiem ki jong me ko Trai ba ïeit, ki shakri ki jong me, ban pynkyntang ïa ki ko Trai ba ïeit ha kata ka sngi ko Trai ba ïeit, kaban sa long ïa ka jingïaseng Eastern Ri Bhoi. Trai ba ïeit, nga da sngewnguh bad ainguh ko Trai ba ïeit na ka bynta jong nga ïalade ko Trai ba ïeit. Hooid ko Trai ba ïeit, nga la duh jingkyrmen ban wan hangne, hynrei nga sngewthuh ba da ka snam ka jong me nga la ai ko Trai ba ïeit, nga la tap ki jingpang kiba don ha ka met ka jong nga. Kumta kane ka sngi ka long ka jingkmen ïa ka dohnud bad ka mynsiem ka jong nga, ha kaba nga ïakynduh lang ïa ki bangeit ki jong me ha kane ka jaka ko Trai. O shisha ko Trai ba ïeit, ym da ka jinglah ka jong nga bad ym da ka jinglah kita ki nongsumar ha ka met ka jong nga, nga sngewthuh ba da ka bor ka jong me ko Trai ba ïeit. O shisha ko Trai ba ïeit, nga tip ba dei tang ka bor ka jong me, nga tip ba dei tang ka jingkhraw ka jong me kaba lah Trai ba ïeit ban pynjyllong ïa nga kumne kumba nga long ko Trai ba ïeit. Trai ba ïeit, nga da duwai ïa baroh ki bangeit ki jong me kiba mad ïa ki jingeh, ki jingpang, ki jingkyrduh, ba ngim lah ban tip ko Trai, hynrei leit hajan jong ki ko Trai da ka bor ka jong me bad da u juh u mynsiem jong me, kumba me la leh ko Trai ba ïeit ka jingim ka jong ngi. Trai ba ïeit, shim ïa ki jingduwai lang ki jong ngi ha kane ka por khyllipmat kaba mynta bad kiba wad ïa me ko Trai. Naba ïa kine baroh nga pan ha ka kyrteng Jisu, mynta bad shaduh ki bymjukut artaba, mynta bad ha la karta. Amen. Khublei shibun ïa ki jingduwai jong phi kong Rijana, ïa kaba phi la khot kyrpad sha U Blei lyngba ki jingduwai kiba kyrpang. U Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba ka por ïa ki jingleh jong ngi sha ki jingduwai. Te ngin shuwa ban ïohsngew pat ïa ka ktien jong U Blei na i Dikon Ïalong Lynti Rani, ngan pule shuwa ïa ka program kaba dei ka jingseng ïing shibit bad kumjuh ruh ka program kaban sa long ha ka sngi taïew. Ka jingseng ïing kaba sa long shibit ha ka por 6 shiteng. Ban ïalam jingseng Rangbah C. Kharsati. Pule duwai Jenny Pass, duwai kyrpang Ridalin Nongïasyllok, Dikon Ken Nongkynrih, ha ïing jong i Rangbah Garman. Kumjuh ruh ka program kaba sa long ha ka 28 tarik ka sngi taïew. ha ka por 10 baje mynstep. Ban ïalam jingsen mynba 5 baje lyngdoh. Ïalam jingrwai ïoh da ki praise one. Pule bad duwai Jenny Pass, ka klas ïoh na i samla Niren. Bad kumjuh ruh kaba sar ïing mane, dang dei hi na ka dong Lumrani. Te kumjuh ruh ka jingïaseng kaba 1 baje pat. Ban ïalam jingsen ki kon K. Nongkynrih, ïalam jingrwai praise team two, pule bad duwai Mercy Paul, ka miej ka jong U Trai, Deacon M. Rani, duwai jingainguh Hilda Lim, nongkren Pastor F. Rani. Te kumjuh ruh ka jingïaseng syllok kaban sa long la sngi Thohdieng. Ka jingïaseng syllok ba sa long ha sngi Thohdieng ka dei ha ïing jong i Kong B. Rapsang. Ban ïalam jingïaseng Pastor F. Rani, ïalam jingrwai Jenny Pass, duwai kyrpang Deacon K. Nongkynrih, nang syllok Deacon B. Kharpan. Kane ka dei ka program jong ka jingïaseng syllok ba sa long ha sngi Thohdieng. Te kine ki program kiba pynïasngew pyrshang jong phi. Mynta ka jingshakri ba sa long la seng ïing shibit, kumjuh ruh kaba ïadei seng kaba shim taïew, kumjuh ruh ka jingïaseng syllok. Te mynta pat ngin ïa poi noh shawei pat ka bynta, ngin ïa sngew ka ktien ka jong U Blei, jingïalam jong i Deacon Ïalam T. Rani. Te shuwa ïa kata nga ai phi ïa ka praise team, nga ai kawei ka number jingrwai kaba lyngkot. Ba ngin lah ban ïa rwai lang, ngin ïa rwai da kaba ïeng. Ba hadien kata nga ai phi beit ïa i Deacon Ïalam, sa wan shakhmat ban ïa sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Te nga kyrpad ïa phi para bangeit, ngin ïa shah shkor, ngin ïa pynri ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, khnang ba ka ktien ka jong U Blei kan ïoh jaka ha ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi. Kane ka jingrwai lang da kaba ïeng, ka number jingrwai kaba 345. 345. Blei u lah ban leh kiei kiei ha pyrthei, u lah ban leh pynbeit noh. Un pyllait, un sumar, un pynkhuid baroh, Blei u lah ban leh. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid kyrteng jong me Trai sa shisien ha kane ka por khmat mynta. Kaba shim ïa kane ka ktien ka jong me Trai, nga buh ha khmat jong me ba me men ïalam beit Trai lyngba kane ka por ïa kaba baroh kiba ngeit ha ka kyrteng jong me Trai haba kin ïa pdiang lem ïa kane ka ktien jong me. Kin don kein Trai ïa kata ka jingsngewthuh, kin don kein Trai ïa kata ka jingkyrshan ïa ka jingim ba kynja mynsiem jong ki, kan don ruh Trai kata ka jingpyntngen hapoh ka mynsiem jong ki, hapoh ka jingmut jingpyrkhat jong ki ba kumno kein Trai ba kin da kwah dei dei kein Trai ban wad ïa ka ktien jong me ha ka jingim jong ki man la ka sngi kein Jisu bakordor. Bad ba kin da buh ïa ka ba ka long kaba kyrpang kein Jisu bakordor. Ba ym tang u kpu ba u briew u im, hynrei u im ruh wat da ka ktien jong me kein Jisu bakordor. Trai leit skhem namar kata ha kane ka por baroh ki jingpynkhreh ka dei ki jong me, kaba me Trai me la phah halor jong nga Trai ban pynkhreh bad u Jisu bakordor ban ïathuh ban wanrah lem hapdeng jong ki paid ba baroh ha kane ka por kata ïa kaba kumno ka ktien jong me ka kwah kein ban kren bad ban ïathuh lem shaphrang jong ngi lang baroh. Shim kein Trai ïa kane ka por baroh ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Nga khublei chairman, pynïaid ïa ka jingshim, pastor, Chief, ki rangbah, kum ki deacons, bad kumjuh ruh ki longkmie, ki samla, shynrang kynthei, bad nangta ki hep ki barit kumjuh. Te nga khublei kyrpang ruh na ka bynta ki dkhot jong ka jingseng kynthei jong ka Eastern Ri Bhoi ïa kaba ki la wan ban ïadon ryngkat lem bad ngi ha kane ka por mynta hapoh kane ka balang kaba ngi ïa shakri lem ïa u Jisu Khrist kumba phi ruh phi leh lem ha ki jaka kiba phi ki don. Ka jingdon ryngkat lem jong phi, ka jingwan jong phi, ngeit skhem kan don ka jingmyntoi bad ka jing khamtam lei ïa ka jingseng kynthei ba ki dang lah shuh ban ïa pynleit jingmut kham bha shuh shuh lane ba kin ïa shim khia shuh shuh ha kaba ïadei na ka bynta ka kam jong u Kynrad. Nga ai khublei ruh kyrpang na ka bynta ïa u rangbah G. Kharpan bad kumjuh ruh na ka bynta samla Angelina Ronald. Barabor hi ba wan poi u Blai ki poi sha kane ka jaka shapoh sha ngi ïa kaba kin ïoh ban ïashim bynta lem na Barwa ki wan kumba la buh beit buh ryntih lyngba ka balang hi bad ka tnat balang Barwa. Te ka bynta kaba ngan pynleit jingmut ha kane ka por mynta, lehse kam dei than kaba thymmai bad kam dei than ruh kaba rim. Ka shi bynta nga buh ruh ïa ka jingpynmap namar ba nga khlem poi mynta ha ka jingseng step. Ka mynsiem ngi ka la don ïa ka jingmut ban poi ha ka jingseng step ne ha ka jingseng Bible class ban ïadon bynta lang khamtam lei ba la tip ba la wan ne ba don ki para bangeit kiban wan sha ka jingseng. Ym tang kumta hynrei ha kiwei ruh ki bynta. Hynrei ngam shym lah ban wan namar ba ngam kham lah ban pynthiah. Ka daw jong ka jingmut lah ban pynthiah kam dei namar ba nga wad daw ïa ka met, hynrei ka dei namar ba nga la shu khreh Baibl haduh 4 baje mynne bad la shai ka bneng ba la thiah, ba la khie thiah shuh. Bad ba ïa lok la ka sien nga leit ïaseng ne mynta step ngam leit na. Ym dei ngam leit na namar shu ba la ngan leit. Mut kaei kaei baroh kaba nga pynkhreh ngan kren mynta ngan sa klet pynkhreh pynkhreh. Bad kin sa kulmar. Namar balei ba ngam dap thiah bad ka jabi pynkhreh kam shuh. Baroh shi bnai, baroh ha ki taïew ba la leit, ki sngi ba la leit. Ka don shibun kiei kiei ba nga pyrkhat ha ka jingmut pyrkhat jong nga. Ki don shibun kiei kiba nga hap ban pyrkhat. Te kumta hapdeng kata ka jingpyrkhat ba bun ba don ha ka jabieng, nga la klet haduh ban Kynmaw la jong ba ka dei ka program kaba nga hap ban kren ha kane ka sngi mynta. Kata ruh ka jia ka dei hadien ba nga la check haduh arsien ïa ka program, nga la don ïa ka program, nga check haduh arsien ïa ka program, nga la tip ba mynta ka sngi ka dei ka program jong nga ïa kaba ngan ïa sam ïa ka ktien jong U Blei. Hadien arsien ruh nga nang klet. Kane ka sngewma ba kane ka rukom klet lane haba don ïa kane ka jingpang klet. Te kumta ka la don ruh kata ka jingpyrkhat kaba haduh ba la kum klet ruh ïa ki sngi, nga la ïaid ha u sngi ba katno mynta. Ka long kumta ka. Ka poi ruh haduh pud ba nga ïaid ha u sngi ba katno, nga trei ha ka sngi ba katno. La shu shim sting beit ba dang bun ki sngi namar ba la klet. Naduh sha nyngkong haduh sha kordien nga wad shibun ki sermon ban pynkhreh. Nga la wad ïa ki expository sermon, nga la wad ïa ki textual sermon, nga la wad ïa ki topical sermon. Bad haduh ka sngi kordien ngam shym lap ïa kita ki sermon. Bad dei ha ka por mynnin mynmiet ba la wan ban trei. Bad la don shibun bah ki sermon kiba ngam lah ban buh kano ka sermon kan lane kano ka jingïathuhkhana Baibl lane ka jinghikai Baibl ban ïakren kane ka sngi mynta. Hooid, la buh ki jingduwai kano na pdeng kita ki sermon ki hap ban wanrah lem sha ki para bangeit. Bad kano na pdeng kita ki sermon kiba nga don ïa kata ka jinglah ka jong nga ba ngan ïathuh lem ne wanrah lem khnang ba kan ym don kano ka jingkulmar. Lada nga shu shim ïa kino kino ki sermon kiba ngam lah ban kut bor, kan ktah nyngkong shuwa ïa nga hi u nongïathuh bad kan sa ktah hadien ïa phi kiba sngap. Te kumta sa ban ainguh ïa U Blei, dei mynnin shong baroh shi miet, kam dei namar ba peit World Cup, dei shong baroh shi miet namar ban pynkhreh ïa ka ktien jong U Blei, kumba nga ong 4 baje sdang dkhot, bad dei hangta sa ïoh ban pyndep ïa kane ka sermon. Kumba shu kren khlaw, lane kren sngew sarong. Shisien ba nga hi nga don ïa ka program ba nga ïoh mynta ban kren ïa ka ktien jong U Blei, ngam ju kwah ban shu kren malu mala. Ngam ju kwah ban pynkhreh malu mala. Kata ka dei ka thong ka jong nga. Ngam ju kwah ban shu pynkhreh malu mala ïa ka. Shu shim ban shu pyndep rukom lane shu shim tang namar ba ka dei ka program. Kwah hi ban da khreh bha. Lait noh sa tang lada ba nga hi ngam lah kot ïa kaei kaba ngam sngewthuh, kata te ka shong ha kata ka jingbymlah ka jong nga. Hynrei kat kaba nga lah hi nga pyrshang ban ïaleh ban pynkhreh bha ïa kano kano ka bynta ba nga ïoh ban ïasam ïa ka ktien jong U Blei. Namar nga sngewthuh ba ka ktien jong U Blei ka long kaba kordor haduh katta na ka bynta ka jingim jong nga, na ka bynta ka jingim jong ngi lang baroh. Ha kine ki sngi ba leit noh, katba ngi nang trei nga ong ïa u para ba ïatrei lang nga ong. Namar ba u klet beit bha te kumta nga ong shuwa ba ngin mih na ka jingtrei nga ong rah tiffin, ïoh ki sa klet shibit tiffin. Sa dap tiffin kali nga ong. Lashai sa rah kawei, sngi sa rah kawei, ka la dap tiffin, nga ong rah noh tiffin. Ïoh ki klet shi klet. Bad ha kaba khadduh ynda nga la poi ïa nga klet kylla ma nga hi tiffin hapoh jaka trei. Haba kumta ngi kren kumno. Te kumta ka long ba ma haduh katta haba don kane ka jingklet. Ngi im ha ki sngi kiba sngew samrkhie ruh kumjuh teng teng. Sngew samrkhie namar balei? La nang ban kheiñ, la nang ban shim noh, la nang ban sien, bad la nang ban die bait. Tang ba dang pyndonkam ïa ka mobile jong ka, ïa ka calculator, khnang ba kumno ngin ïoh ïa ka answer. La nang te ban kheiñ, la nang ban shim noh, la nang ban die bait, bad la nang ban multiply lane kumta ïa ka rukom kheiñ, hynrei kaba khadduh i shim ïa ka calculator da kaba ngi ktah ïa ka mobile. Namar ngi sngewthuh ba teng teng ngi kum klet. Bad shuh shuh ruh kaba kham sngew samrkhie ka long ha skul. Mynta ha skul ki don ki kot ryngkat bad ki khynnah skul, hynrei haba phah leh project pat ka donkam ïa ka mobile. Balei? Namar ngam tip shuh, hadien nga pyrkhat nga wad, nga shem nga ka dei ka jingpang klet. Namar ki khynnah hi jingshisha donkam shuh mobile, phah leh project. Nga shu peit na ka kot, wad ïa ki project na ka kot, hynrei ban ïoh shuh shuh kita ki details ne ki jingtip kiba kham biang, ki hap ban wad na ki mobile, ban wad na ki internet, ban shem ïa kum kita ban pynkhreh ïa ki project ba la buh skul. Namar ba la, lada phin shu pule beit na ka kot ban shu wad beit na ka kot, ka jingmut shaphang ka jabieng kan ym pat shuh ban kynmaw mut baroh. Kum kita ki bynta kiba sngewsarong ba ngi pyrkhat ha kane ka jingim jong ngi. Ka mat pdeng ha kane ka por mynta ka dei, kaei kaban jia lada phi klet noh ïa U Blei? Kaei kaban jia lada phi klet noh ïa U Blei? Ka jingklet noh ïa U Blei ka ïathuh ba u briew un poi sha ka jinglong marwei bad sngewkynjah ha ka jinglong ba kynja mynsiem. Kino kino ki briew lane uno uno u briew lane kano kano ka briew kaba klet noh ïa U Blei, la ïathuh lypa lane la dep kren lypa ha kata ka jingim jong ki kum kita ki briew ba kin sa poi sha ka jinglong marwei bad sngewkynjah ha ka jinglong ba kynja mynsiem. Namar ba ngam pat mad ïa kum kata, ngam pat sngewthuh. Hynrei nga ngeit skhem ki don bun kiba mad ïa kum kata. Bad kane ka jinglong marwei kan ïalam ïa u briew, ïa ka briew, haduh bad shaduh u pud ba kin klet noh ïa lade. Bad kane ka jinglong marwei, kumba nga ong, kan ïalam ïa u briew ne ïa ka briew shaduh u pud ba kin klet noh ïa lade. Nangno ngi wan bad shano ngin leit? Kan don ka jingma kaba khraw haba u ne ka ki klet noh shisyndon ïa lade. Kumta ban long kum ka jingmaham, ka ktien jong U Blei ka thoh ha ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 23 bad 24. Ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 23, 24, ka ong kumne: Naba lada uno uno ruh u long u nongsngew ïa ka ktien bad ym u nongleh, une u long kum u briew uba khmih thuh ïa ka khmat ka met jong u ha ka ïingkhmih. Mut uno uno u briew ne kano kano u briew kiba la ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, la tip ïa ka jingshisha, kim leh ïa ka, kin long kum ki briew kiba la peit ïa lade, kiba la peit ïa lade ha khmat jong ka ïit. Namar u la khmih thuh ïa lade bad u la leit noh, bad kumno kumno ruh u la klet noh uba kumno u la long. Kin long kum ki briew kiba shu leit peit ïa lade. Ynda ki la mih na kata ka ïit, ki la klet noh ïa lade. Ka dur jong nga ka don aïu ha kata kaba nga ïohi lyngba ka ïit? Don dur, don aïu ha kane ka dur, ha kane ka met jong nga? Bad ka kumta hi ruh ha ka jinglong mynsiem, ha ka jinglong mynsiem kan poi sha ka pud ïa kaba kin klet noh ruh ïa lade. Bad ha ka kitab Deuteronomi ka lynnong ba 8, dkhot kaba 11 haduh 14 ka ong kumne: To sumar ïa lade ïoh ba men klet ïa U Trai uba U Blei jong me, da kaba khlem da sumar ïa ki hukum jong u, bad ïa ki jingbishar jong u, bad ïa ki aiñ jong u, ïa kiba nga la hukum ïa me ha kane ka sngi, ba ïoh ynda me la lah bam bad me la kdang bad me la thaw ki ïing kiba bha, bad ba la shong sah ha ki, bad haba ki la roi ki masi jong me bad ki langbrot jong me, bad ba la man bun ka rupa bad ka ksiar jong me, bad ba la man bun baroh kat kaba me don. Te hadien kata ba ka dohnud jong me ka da sngewkhraw bad sngew, bad men klet te ïa U Trai uba U Blei jong me. Ka kitab Deuteronomi ka kren shai bad ka da maham jur ba ïoh ba phi klet noh ïa U Blei ba long uta U Trai jong phi. Husiar ïoh ynda phi la bit la biang, phi la da thaw kita ki ïing kiba bha, ïa kaba hadien kata phi la shong phi la sah, phi la sngew pahuh bha ïa ka bam ka dih, phi la sngew pahuh bha ïa ka jingdon jingem jong phi, phi sngew kumba ym don shuh ba lah ban ban shim noh ïa kane ka spah na nga. Ïoh ba ha kum kata ka por kan wan kane ka dohnud jong ka jingsngewkhraw. Bad ïoh ba kane ka dohnud jong ka jingsngewkhraw kan pynlong ïa phi ban pynkylla sha ka jingklet noh ïa U Trai U Blei jong phi. Ka jingbaham shisien ba phi la klet ïa U Blei, kan poi ka por ba uta u briew un klet noh ïa lade ruh da kaba un ong, kat ma nga ym don shuh lait ynda kiwei pat. Kaba mut uta u briew un ym sngap shuh. Kino kino ki briew kiba klet ïa U Blei, kaba mut kita ki briew kin ym sngap shuh lada kren ne pyni kyntu ne hikai makna ïa ki ruh kumjuh. Katno sien phi leit ban ïakyntu, katno sien phi leit ban pyni, katno sien phi leit ban hikai. Namar ba ki la klet noh ïa lade te, kumno kin sngap lane kumno kin kynmaw ïa kita ki jingpyni, ki jingkyntu bad ki jinghikai na ka liang jong phi, na ka jong ki. Namar ha kita ki briew ka jingmut jingpyrkhat ka thmu beit tang ïa lade. Ki buh thong beit tang ïa lade. Ki shkor ki sngew beit tang ïa kaei kaba ka jabieng bad ka mynsiem ka kwah ban kren. Bad ki khmat kin ïohi beit tang ïa kaei kaba ki sngewtynnat ban peit. Ka jingim jong ki kiba kum kita ki briew kin sdang da u nga bad ki pynkut ruh ha u ma nga. Namar ba ki la klet noh ïa lade. Bad ka daw ba ka long, kaba khraw ba ka long, namar ba ki la klet noh ïa U Blei. Ar tylli ki bynta kiba u briew un ïoh mad beit lada kin klet noh ïa U Blei. Ar tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong ka dei, shisien ba phi la klet noh ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi, shisien ba U Blei um don shuh ha ka jingim jong phi, u briew un jied ban mane blei thaw. Kino kino ki briew kiba klet noh ïa U Blei kin poi sha u kut ba kin jied ban mane blei thaw. Namar balei ka jia kumta? Namar kim don shuh ïa uta u thymmei ha ka jingim ka jong ki. Namar ba kim don shuh ïa kata ka tynrai. Bad ba ki la klet noh ïa lade, nangno nga wan bad shano ngan leit. Te kumta kin ïaleh ban wad ïa kita ki jingïarap, kin wad ïa kita ki jingkyrshan, kin wad ïa kita ki nongai jingsuk ha ka jingim jong ki. Ba kumno ngan lait na kita ki jingeh bad na kine ki baroh ki jingïaleh. U briew ba klet noh ïa U Blei un poi shaduh uta u kut ba un phai dien noh ïa lade da kaba un leit wad da kata ka jingsngewthuh ba u dang mut ba un ïoh ïa ka jingïarap, jingkyrshan, jingsuk bad jingsngewhun ha ka jingim jong u. Kumta u leit ban poi sha ka jaka kaba ngi khot ka jingmane blei thaw. Ka shithi sha ki Hebru, lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 12 ka ong kumne: To sumar ko para bangeit, ïoh ba kumno re kumno kan don hano hano na phi ka dohnud sniew ka jingbymngeit ha kaban phai dien noh na U Blei ba im. Ha kane ka jingthoh la kren shai bad da maham jur. To sumar, ka mut da phikir bha, da ïit bha, da peit bha, da ri kyndong bha, kumba la da pule shakhmat. Haba phi la ïohsngew da long ruh ki nongleh. Haba phi la ïohsngew da long ruh ki nongleh, ïoh phi long kum utu u briew ne kata ka briew kaba shu leit peit ïit ïa lade. Hynrei ynda phi la mih kata ka ïit, phi la klet noh, phi long kiba kumno. Te kumta hangne la ïathuh shai ba to da sumar ko para bangeit, ïoh ba kumno re kumno te phi sngew la sngew thikna ba ym don ba lah ban pynkhih ïa ka jingngeit jong phi. Phi sngew thikna ba ym don ba lah ban pynjngai noh ïa phi na U Blei. Ïoh ba kumno re kumno pat. Ta ka daw ba husiar ba ïoh ba kumno re kumno pat. Hano re hano ïoh don kumno re kumno. Ka rung ha ka dohnud jong phi kata ka jingsniew jong ka jingbym ngeit noh ïa U Blei. Haduh ba kan pynlong ïa phi ba phin phai dien noh na U Blei ba im. Haba la phai dien noh na U Blei ba im, lada nga la phai dien noh ïa phi, ngan ym ïohi shuh ïa phi. Kumjuh ruh lada phi phai dien noh na U Blei, phin ym lah ban sngewthuh, phin ym lah ban shemphang, phin ym lah ban ïohi, phin ym lah ban mad, phin ym lah ïohsngew shuh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Bad kata ka presence kaba ngi ong ka jingdon jong U Blei ruh ka her noh, ka jah noh na ka jingmut pyrkhat ka mynsiem jong phi. Bad kajuh hi ka shithi ka lynnong kaba ar, dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Naba kumta ka dei ïa ngi ban ïa kham pynshah shkor ïa kita kiei kiei ruh ïa kiba la ïohsngew, ïoh ba kumno ne kumno ngi tuid noh na ki. Slip away. Ïoh ba kumno re kumno, ïoh ba kumno re kumno ngi tuid noh na ki hadien ba phi la ïohsngew. Nga tip baroh na pdeng jong phi mynta phi dei kiba ngeit ïa U Jisu Khrist, phi dei kiba pule ïa ka ktien U Blei, phi dei kiba ïohsngew ïa ka ba la jan man ka por. Hynrei long kiba husiar, ïoh ba kumno re kumno phi kum tuid noh na kata ka jingngeit kaba phi la don. Slip away. Haba ong slip away hangne ka wanrah sha kata ka jingphai dien. Ka jingphai dien. Ka jingmad ne Blei thaw kam thew than tang haba ngi leit ban dem ha kino re kino ki dur shna kti jong ki briew. Ki dur shna kti jong ki briew ki sngewthuh haba ong kumta. Hynrei kam thew than tang ïa kata. Ka jingmad ne Blei thaw kam thew than da kaba lehse ngan ong, nga ngan leit ban mane noh ïa kino re kino ki dur kiba la shna da kti jong u briew ha ka dur jong ki mrad, lane ha ka dur jong u briew, lane ha ka dur jong kita ki jait briew kiba long hybrid kiba ong, kiba don 10 tylli ki kti, 10 tylli ki reng, lane 10 tylli ki khlieh, kumta ter ter, kiba long hybrid. Te kam thew than kumta. Hynrei ba ong mane Blei thaw ka kren ruh dei haba ngi la shaniah kylli kyllon beit ha kano re kano ka jait pynlong na u briew kaba ngi mut ba kan ai jingkyrshan, jingïarap bad jingbun ïa ngi. Kata dei jingmane Blei thaw. Kaba nga shu rah lyngkot ban da ïatih jylliew ma ïa ka lei ka la don shibun ki jinghikai ban kren shaphang ka jingmane Blei thaw. Ban ym ktah ïa ka por, kata ka dei haba ngi ong mane Blei thaw. Ka dei haba ngi la shaniah tylli tyllon ha kano kano ka jait pynlong da u briew kaba ngi mut ba kan ai jingkyrshan, jingïarap bad jingbun ïa ngi. U Paul u ong kumno, ïa nga kaban im ka long namar U Jisu Khrist bad ban ïap ka dei ka jingmyntoi. Kata ka dei jingmane jong u Paul ïa U Jisu Khrist. Hynrei kita ki nongmane Blei thaw ka long ba haba ki im ka dei ba kin ïoh ïa ka jingmyntoi ha ki bad ba kin ïap bad kin sngewthuh shano ki poi kata ka jingim ka jong ki. Ka namar ka jinglong Blei thaw hi ka ym lah ban long sha kata kaba kham janai bad sha kaba kut ne sha kaba bymjukut. Namar ka long tang shipor, namar kam don bor bad kam don ruh ïa kata ka jingsngewthuh bad ïa ka jingshemphang. Ka jingmane Blei thaw ka lah ban long ba uta u briew ne ka briew kiba la klet na U Blei ki la ngeit skhem da kaba ki la wad ïa kiei sha kane ka pyrthei, da kaba ka buh, da kaba ki la wad noh ban buh ïa ka jingshaniah ha ka spah ka phew, ka pisa ka tyngka, kaban ai jingsuk ïa u. Kumta kim shaniah shuh ban leh ki kam thok kam shukor, ne ban leh ïa ki kam shukor lane tang ban shu ïoh ïa kata ka spah. Kim don shuh ïa ka sngewlehraiñ. Kim don shuh ïa kata ba kin khom ïa ka sang ka mar tang ban ïoh ïa ka spah namar ki la buh ïa ka jingmut. Lada nga don ïa ka spah, nga don ïa kata ka jingkyrshan ha ka jingim jong nga. Nga don ïa ka jingïarap kaba kane ka spah ka sa ïarap ïa nga. Nga don ïa ka jingsngewhun namar ba nga don shibun ka spah ha ka jingim jong nga. Ki briew hi kiba la pynlong Blei ïa ka spah ha ka jingim jong ki, kim salia ba kin ym pyrkhat lada jia ka ïap ne ka mynsaw ïa kiwei pat ki para briew namar tang ban ïoh spah ïa lade. Dei namar kata ka daw la thoh shai kdar ha ka gospel jong u Lukas. La thoh shai kdar ha ka gospel jong u Lukas. Ka dei ka pharshi lane ka jinghikai jong u Jisu. Na ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba, ngan pule lut, ngan pule dkhot kaba 18 haduh kaba 20. Ka dei ka pharshi shaphang u riewspah uba bieit. U la ong te ïa kane ngan leh, ngan leit ïa ki thiar jong nga. Uta u riewspah uba bieit u ong ngan leit ïa ki thiar jong nga. Bad ngan tei ïa kiba kham khraw. Ngan tei shuh kaba kham khraw ïa ka thiar. Te hangta ngan lum ïa u kpu jong nga bad ïa ki mar jong nga baroh. U mut un pynheh, expand ïa ka thiar jong u. U la buh ïa ka jingmut. Bad sa kawei ka jingmut kaba u buh ka long, bad ngan ong ha la ka mynsiem, ko mynsiem, pha don shibun kiei kiei ba la buh lypa la bun snem. To shong suk, to bam, to dih, to leh kmen. Kata ka jingmut kaba ar kaba u buh ka long ba u dang mut ynda u la expand, u la pynheh ïa ka thiar, un pyndap ha ka thiar ïa u kpu bad ïa ki jingdon jingem, ki mar jong u. Un sa ong ïa ka mynsiem, u la sngew don ka jingkyrshan, u la sngew don ka jingïarap, u la sngew don ka jingsngewhun. Namar u la don shibun kata ka ïaroh ka jingim jong u. Bad ba u la, u sngew ba un shong suk, u sngew un shu bam shu dih, u sngew ba ka jingkmen ka don ha u. Hynrei U Blei u la ong ha u, a me uba bieit. Ha kane ka miet yn pan noh ïa ka mynsiem jong me na me. Ki jong no te kin long kita kiei kiba me la khreh lypa? Kata ka dei ka jingkylli. Hangne ngi sngewthuh ba ka spah ka phew kan ym lah ban long kaba long bymjukut, kaba phin ong ngan shaniah tylli tlang ha ka. Kumta to long kiba husiar. Ka jingklet noh ïa U Blei kan pynlong ïa phi, phin wad ïa kiei jong ka pyrthei bad phin pynlong Blei thaw ïa phi ha ka jingim jong phi. Namar ba ha ka jingpule, ha kaba ngi pule ngi sngewthuh ba u briew hi un ym lah ban im marwei. U briew hi un ym lah ban im marwei. Ka briew hi kan ym lah ban im marwei. Donkam beit ïa ka jingïadonkat lem. Te kumta khlem u thymmei lei, khlem ba u source ba ïa u thymmei lane kata ka nongrim. Lada ngim don ïa ka nongrim, khlem ka nongrim ngin long kum kata ka ïing ba tei ha u shyiap haba ka lah ban pynkhih, lah ban pynkhlem noh kumjuh. Ka daw haba ym don nongrim, ym don thymmei, la klet noh te ïa u thymmei, la klet noh te ïa U Blei, te kumta ki hap ban wad em sha kiwei pat, ba la wad te haba khatduh ki poi sha ka jaka kaba ngi ong ka jingmane Blei thaw. Kumba la wad nuksa ïa ka jingmane Blei thaw ïa ka spah. Ki don bun ki rukom mane Blei thaw, shisien ki la klet noh ïa U Blei, hynrei ngan ym rah lut ïa kita baroh. Tang ar tylli nga rah ki nuksa ïa kita. Don ruh katto katne ki briew kiba la pynlong Blei noh ïa ka bam ka dih. Ïa ka bam ka dih. Kaei kaei kaba nga kren, nga kren ha kata ka jingsngewthuh, ha ka jingshisha, ha ka jingïadei bad ka jingim ka jong ngi. Don ruh katto katne ki briew kiba la pynlong Blei noh ïa ka bam ka dih. Nga shu buh nuksa ka thiah. Da kaba kin dih ïa ka, bad da kaba ki buh ïa ka jingmut jingpyrkhat ba kan ai jingkmen, kan ai jingsuk ïa ka bor jingmut jingpyrkhat jong ki bad ïa ka met ka phad jong ki. Don bun ngut ki briew ki da tharai bad da ngeit hi ruh ne ba ka jingdih kiad kam dei kaba pyrshah ha ka Baibl. Namar nga la ïasnoh ïa kita, ka experience ba la mad. Don bun kiba ong ka jingleit ïap kam dei kaba pyrshah ïa ka Baibl. Da kaba ki ong wat u Jisu ruh u dih waiñ, da ki ong wat u Noah ruh u la waiñ te, haba u la dep dih waiñ. Lada phi pule Genesis lynnong 9 dkhot 2, 21, la ïathuh shai ba u Noah hadien ba u dih waiñ u la shoh buaid. Hooid, ngi tip ba baroh ki jingpynlong jong U Blei ki long kiba bha nadong shadong. La kren shai, ka Genesis lynnong 1 dkhot 31, la kren shai, la kren shai ba ki jingpynlong baroh jong U Blei u long, ki long kiba bha. All thing is good. Kumno baroh ki long kiba bha. La baroh ki long kiba bha. Haba U Blei u pynlong, um ju pynlong ba sniew. Um ju pynlong ba sniew. Hynrei haba u pynlong pat don la ka jong ka jong jingthmu ïa ka jingpynlong. Kita kiba ong, bad kita kiba ngeit skhem ba ka jingdih kiad kam dei kaba pyrshah ïa ka Baibl, namar u Jisu ruh u dih synran, u Noah ruh u la buaid waiñ te. Nga wanrah ïa ka jingshai, katto ka jinglah, ka jingsngewthuh ba U Blei u buh ha nga, ïa kaba ngin wanrah ha kata ka bynta. Ngin poi biang sha ka bynta. Hooid, U Blei u la buh baroh ki jingpynlong. Bad kita ki jingpynlong nadong shadong ki long kiba bha, u la ong. Genesis 1 dkhot 31. Hynrei hapdeng kita ki jingpynlong jong U Blei, U Blei u ai ruh ïa u briew ban jied. Kano napdeng kine kiba u briew u dei ban shim ban pyndonkam ha ka jingim ba man la ka sngi? Ngan ym kren jlebi, ngan kren beit sha ka point. Lada phi pule na ka shithi ba nyngkong Korinth, ka shithi u Paul ba nyngkong Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 23 ka ong kumne: Kiei kiei baroh ki long kiba dei ïa nga, hynrei kiei kiei baroh kim long kiba myntoi keiñ. Kiei kiei baroh ki long kiba dei ïa nga, hynrei kiei kiei baroh kim teiñ. Ha kane ka dkhot u Paul u wanrah ïa ka jingsngewthuh, u wanrah ïa ka jinghikai, ba lada phi peit ïa ka heading ruh, leh ïa kiei kiei baroh ïa kaban pyndonburom ïa U Blei. U Paul mynta ka dkhot u kwah ban ong, nga don hok, nga don hok ban leh ïa baroh ha jingim jong nga, hynrei ym baroh ba ngan leh pat kin long kiban shu ai jingmyntoi beit ïa nga. Nga don ka hok ban leh ïa kiei kiei baroh ha jingim jong nga, hynrei ym baroh pat ba ngan leh pat kin ïarap ban tei babha ïa ka jingim jong nga. Te kumta ka dkhot ba 31 ong kumne: Namar kata, lada phi bam ne lada phi dih lane phi leh ei ruh te, to leh phi ïa kiei kiei baroh ïa kaban pyndonburom ïa U Blei. Haba phi bam, haba phi dih, leh ei ruh ïa kaban pyndonburom ïa U Blei. Sa ïa bishar hi, ngan ym kren jngai nangta. Ngan shu wanrah lyngkot mynta shaphang ka jingïapher hapdeng ka waiñ bad ka kiad. Ngi kren phareng ruh kajuh, kren Khasi ruh kajuh, waiñ ngi ong Khasi ruh waiñ. Kiad te ngi kren ïa ki alcohol. Te ngin ïa peit ka jingïapher hapdeng waiñ bad ka alcohol. Ka waiñ bad ka kiad. Ka waiñ ka dei kata ka kynjah um kaba mih hadien ba ngi la khñiot, crush mo, ngi khñiot pynpra ïa kino kino ki kynjah soh. Lah ban dei da soh grape, ne soh klong, ne soh fruit extra. Shuwa kata ka kwah ban ong, ngam kren ïa kane ka rukom shet waiñ mynta ka sngi. Ngam kata, nga kren beit katkum ka jingïaid na ka Baibl, kumno ki, nga wad ïa ki culture, nga wad ïa ki tradition, kumno ba ki pynkhreh ïa kata ka khreh waiñ, ki por mynshuwa bad kumta ter ter. Ka waiñ ka dei ka kynjah um kaba mih hadien ba ngi la khñiot pynpra ïa kino kino ki kynjah soh. Lane lah ban dei kumba nga ong, kum ki soh grape, ki soh klong, soh trun extra, ta. Bad ïa kato ka um kiba la crush ba, nga peit ïa ki YouTube, ha kano ka rukom trai shuwa ki la wad ne ba ha kano ka rukom. Nga shai ba, nga shai kane, nga tip ba ha Jerusalem, ka kper Gethsemane ka dei ka jaka tylliat waiñ, ka jaka crush ïa ka, ban pynmih ïa ka um soh waiñ. Te ha kano ka rukom lah ban dei da ka sdang da ka jaka, ngam tip, namar pat don ki machine, ne pat don kita ki tiar, kin leh Ba bun ïa ka tradition ka dei ba ki ïoh da ki kjat crush, da ki khñiot pynpra ïa ki soh haduh ban mih ka um ki jia, ban pynap kino kino ki kynja khiew, ki kynja klong ba ki la pyndap ïa ka ki um soh waiñ. Te hadien kata, hadien ba ka la mih kata ka um, hadien ba la pynpra lane la khñiot bha, ki sa poi sha ka process kaba ki ong ka fermentation. Lane kata kaba ki pdem pynsyaid bha ïa ka fermentation, ki pdem pynsyaid bha ïa ka um ba la dep ba la crush na ka ki um soh, na ka ki soh, la dep ba khñiot pynpra. Bad hadien kata ki sa pdem bha pynsyaid bha ïa ka. Bad ynda la dep buh katto katne por, kata ka jingsma, kata ka jingiwbih ba wan, ki sa lah ban pyndonkam ba long sempun. Ki don ruh ka rukom shna waiñ da kumwei pat, ka rukom shna waiñ da kaba ki khñiot ki pynpra ïa ki kynja soh, bad sa thep, bad sa thiat, bad ki sa shet, sa shet, bad ki sa pynap tang ïa ki jynhaw haduh ba kan da kylla sha ka kynja um. Kiba ngi khot ïa ka distillation. Distillation, shet, dep shet, sa pynap tang ïa ki jynhaw. Kwah tang ïa ki jynhaw, ba ka jynhaw kylla sha ka kynja um. Bad hadien kata ki sa leh fermentation, lane ki sa pdem pynsyaid haduh ban da khor bha, bad ki sa dih ïa ka. Katba kato ka waiñ kaba u Jisu u dih, ngan shu kren khyndiat, pynshai khyndiat. Ka waiñ kaba dih, ka jingkhawai jong U Trai, ngam tip ka long kumno ki waiñ jong ngi mynta. Kato ka long ki khñiot, ki khñiot ïa u soh, ki khñiot kata ka um ka mih, ki um ka mih ki leh fermentation, ki pdem. Ki pdem, ynda la katto katne por ki sei ïa ka, ynda sei, kim dih direct ïa ka, kim dih direct ïa ka, ki sei ki shet pat. Ki thep ki shini, ki lah ban thep samrit, bad ynda ki shet, ki pynkhnam lut, bad haba khadduh ka don tang ka sboh. Bad ïa kato ka sboh ki sa shim ïa ka um ki pyn, ong ruh, pynlut khait, lane pynrngat khait, pynsngat khait, ka don tang ka sboh. Bad ïa ka sboh sa mix pat da ka um kein. Sa mix da ka um bad sa pyndonkam. Katba ka kiad bad alcohol, ka dei kato ka jynhaw kaba pynmih ban kylla sha ka dur jong ka um. Bad ïa ka kiad lah ban shet ne pdem ne ki kynja soh lane ki kynja symbai kum u symbai khaw ba lah ban pynmih um. Bad sa thep ryngkat u thiat. Bad une u thiat u don ïa kita ki elements, u don ïa kita ki bynta kiba lah ban pynsih, lah ban pyn, ki don ïa kata ka kiad, ka don ïa ka spirit kaba lah ban pynduwai. Bad ïa ka kiad hi kim ju donkam ïa ka um. Kim ju donkam ïa ka um ïa ka kiad. Hynrei ki donkam tang ïa kata ka jynhaw, namar ha ka jynhaw ka don ïa kata kaei, ong kumno, ngam sngewthuh batai shuh. Ïa kata ka jynhaw dei kaba, ong kumno, buh nuksa lane ki thep da plastik ka dor em, sa teh spah, sa ring pynïaid mynsiem, ring pynïaid mynsiem, shiphang kata ka syep ka phi. Kan bit ka plastik, ba kan plastik kan kylla um. Kato ka dei kaba ki leh ruh ïa ka ban ïoh ïa ka kiad. Te kumta, ïa ka kiad kim donkam ïa ka um, ki donkam ïa ka jynhaw. Ba ka hapoh jong ka jynhaw ka don kata ka jingkyrduh, ka jingpynkhor ïa kaba haba la pdem ïa ka waiñ, ka wanrah ïa ka jingpynduwai. Kumta ka mih artylli ka waiñ, ka waiñ kaba khor bad kaba pynduwai, ba ong bad ka kiad, bad kaba ar ka dei ka um soh waiñ. Ka waiñ kaba nyngkong ka dei ka waiñ kaba khor bad pynbuaid, kaba ngi ong lyngkot ka kiad. Bad sa kawei ka dei ka um soh waiñ. Te ka daw ki don haduh mynta ruh ki um soh waiñ kaba ki shait thoh ha ki bilor, alcohol free. Alcohol free, ym don kiad. Ym don kiad, ka dei ka waiñ pure waiñ kaba la shu pdem, kaba la shu shet. Lehse kumba la pyndonkam por Jisu kumjuh. Alcohol free. Hynrei ki don ki jawaiñ ïa kaba ki don ka alcohol, kata percent ki da buh ïa ka don ka jingthew lehse ha kine ki por mynta ban shna kiad ngam lah ban tip bha ïa kata. Hynrei ki da don ka percentage kaba buh ïa ka alcohol ïa kiad hapoh ka waiñ. Te kumta ka um soh u dieng waiñ kaba ar kaba ong, ar tylli ka daw u Jisu ha ka por ba u don ha ka jingkhawai shongkurim ha Kana Galilea, u khlem pynkylla kiad ïa ka um, kynmaw nga. U khlem pynkylla kiad ïa ka um, hynrei u pynkylla waiñ ïa ka um. Lada u pynkylla kiad ïa ka um, un jin da la ber ïa u thiat, un jin da phah leh ïa ka distillation, un jin da phah hajar ïa ka jinghaw. Hynrei namar ka long pure wine, kaba dei beit ka um, kaba por ba u pyndonkam ban dih ruh, ka dei beit ba u mix bad ka um, bad kata ka sboh jong ka wine, bad kumjuh ruh kane ka long kum kata kaba la leh fermentation, ïa kaba pyndonkam tang da ka um, ka daw u pyndap ïa ka um, pyndap ïa ka um, ba u leh ïa ka um ba ka um ka kylla sha wine. Ka mut hangne ka sngewthuh ba ka dei tang ka wine, ka um soh wine, kaba khlem don ka alcohol, alcohol free. Ka mut ngi lah ban ong kata alcohol free, kaba u Jisu u la leh ïa ka um ba u pynkylla sha ka um soh u dieng wine. Kumta kitab Isaiah lynnong ba 5, dkhot ba 11 ka 12, ka kren direct pyrshah beit ïa kita kiba pynlong ne kiba kham wad ïa kaei kaei kaba long khor, kumno. Isaiah ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 11. 11 bad 12. Kordit ïa kita kiba khie dang step ban ïabeh ïa ka kiad, kiba sah ha ban da miet, ha ban da ka waiñ ka la pynshit ïa ki, ka daw nga ong. Ar tylli ki waiñ mo, ka waiñ kaba pynbuaid, ka um soh waiñ. Ka daw, wat shu ong kane ka kiad bad ka waiñ. Kane kumno mynta ngim sngewthuh. Kordit ïa kita kiba khie dang step ban ïabeh ïa ka kiad, kiba sah ha ban da miet, ha ban da ka waiñ ka la pynshit ïa ki. Mut ka la pynbuaid ïa ki. Te ka duitara bad ka nebel, ka kynjri bad ka sharti bad ka waiñ ki don ha ki jingkhawai jong ki. Hynrei ïa ka kam U Trai kim ju ñiew lane kim shym pyrkhat ïa ki jingleh ki kti jong u. Haba phi la dih kiad, phin klet. Ka jingmut pyrkhat ka la klet lut baroh. Kumta ka ktien jong U Blei ka khlem ai mynsiem to ïa dih kiad, hynrei ka buh pynban dei ka ktien ba sngewma kordit. Wat nym long kita kiba phin buh ïa ka kum ka blei kaba nyngkong ha ka jingim jong phi. Ba phi hap ban ka ban wad beit ïa ka ha man la ka por. La ka long ka sngewsih, la ka long ka sngewbha, la ka long ba phi sngew marwei lane la ka long ba phi la sngew lynga, la ka long phi la thait ka met lane la ka long ba phi leh kumno kumno ruh. Kumta ka jingpynkordit ka halor ka pyndonkam ïa ka waiñ jong ka jingbuaid. Ha kaba kiad ka la pynshah pyndep ïa ki, kim tip briew shuh. Kumta u briew ba wad miet la ba step ïa kiad jong ka jingbuaid, u briew ba ju wad ïa kiad ha man ba ka met ka donkam. Ka jingthait ka jingsngewbha, ka jingpynsngewkmen. Haba u sngewsih kumba ong ter ter ba mut khlem ka waiñ kaba don ka kiad ym lah shuh ban im. Kumta ka hap sha ka jaka jong ka jingmane Blei thaw. Kum mynshuwa noh don bun hynrei ym baroh, don bun hynrei ym baroh kiba la ïap noh ha ka jingdih jingbam. Ka daw u Paul u ong kumno, ki bym ai myntoi bad ki bym tei ïa ka met bad ka mynsiem jong u briew, balei ngin shim pyndonkam ïa ki? Balei ngin shim pyndonkam ïa ki? To long kiba husiar ha kita ki rukom, ha kita ki jingïaid lynti. Ba kaba nyngkong hi ka long ba lada phi klet na U Blei phin poi sha ka jingim thaw. Ba ar, u briew ba u la klet na U Blei u poi sha u pud ba un dap tang da ki jingkhuslai suda. Haba nga pyrkhat shaphang kane ka jingkhuslai, ka jingkhuslai kaba kumno u briew bad ka briew kin don ynda haba ki la klet na U Blei. Haba nga wad nga shem ïa kawei ka jingkhuslai kaba lehse ngan ym lah ban pynshai lut sha phi, hynrei nga sngewthuh kham bha lade. Hynrei to ïa shim katba nga lah eh ban ai jingshai ïa phi. Ka jingkhuslai kaba ki briew kin hap noh hadien lane haba ki la klet ïa U Blei ka dei ka jingkhuslai kaba pynteng, pynlyngngoh haduh ba ka dkhot met jong u briew kin sangeh treikam, kin sangeh treikam. Kaba ngi khot ïa ki, lane ngi khot ïa ka anxiety disorder. Kane ka dei ka jingkhuslai kaba shyrkhei haduh katta katta, kaban pynlong ïa phi haduh ba ki dkhot met jong phi kin sangeh treikam. Ka jabieng kam nang shuh ban pyrkhat, ka shyntur kam sngew nang shuh ban kren, ka shkor ka la dap ban sngap, tang shano ngan sngap, ka met ka phad baroh ka la shu tieng shu smih beit. Bad kane ka jingkhuslai ka pynlong ïa u briew ba u sdang leh bieit, leh kulmar, bad pynpoi ïa u briew sha ka jingïap kordit. Sha ka jingïap kaba kordit. Dei na ka daw ha ka shithi u Paul sha ki Philippi, ka lynnong ba 4, khat 6, ka ong kumne. Philippi lynnong 4, khat 6. Wat khuslai ïa kiei kiei ruh, hynrei ha kiei kiei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to pyntip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Katei ka dei kata ka jinglong kumno, kum kata ka jingai mynsiem. Wat khuslai ïa kiei kiei ruh, hynrei ha kiei kiei baroh da ka jingduwai, jingkyrpad lem, jingainguh, to pyntip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Haba phi hap ha kane ka anxiety disorder, ka jingkhuslai kaba pynsangeh treikam ïa ki dkhot met jong phi. Ïoannis lynnong 14, dkhot kaba 27. Ba ngi ju pule barabor barabor ka. Ïoannis lynnong 14, dkhot ba 27. Ki kyntien jong U Jisu Khrist. Ki kyntien ai mynsiem. Ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ha phi. Wat khie khuslai na ka dohnud jong phi. Lane wat sheptieng. U Blei uba la thaw ïa ngi ki briew u la tip lypa shisien ba u briew u hap ha kane ka anxiety disorder, ka jingkhuslai kaba pyntieng pynsmit, kaba pynsangeh treikam ïa ki dkhot met jong phi. Ym don da kiwei pat ki lynti ba lah ban sei na kata ka anxiety disorder, dei beit tang U Blei. Ta ka daw U Jisu u ong kumno, ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Wat khie khuslai na ka dohnud jong phi, lane wat sheptieng. Don bun ki briew kiba wad ïa ka jingïarap na kita ki doktor khlieh lane ki psychiatrist, ngi ong, kiba pule ïa ka jabieng jong phi. Haba ki hap ha kane ka anxiety disorder, ka jingkhuslai bym treikam shuh ka met ka. Namar ba ki la tieng palat, namar ba kim nang thiah nang dem shuh, la khuslai palat, ka met kam treh shuh ban bam ban dih. Ym bam shuh bam dih ruh. Bad ka jingim jong ki la ïohi tang ka jingïap. Don bun ki briew kiba la pynïap ïa lade, suicide, namar ba la ban palat kane ka anxiety disorder. Katkum ka ktien jong U Blei nga shem ba ym don jingïarap lada hap ha kane ka anxiety disorder, dei tang U Blei. Ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ha phi. Wat khie khuslai na ka dohnud jong phi lane wat sheptieng. To wat khie khuslai ïa kiei kiei baroh. Hynrei to pan, kumba la pule mynne, to pan ha ka kyrteng jong U Blei. Pan ïa ki jingïarap na U Blei. Namar dei tang u ba lah ban pyllait na kum kine ki jingeh. Kumta ka nuksa kaba bha ban sngewthuh shaphang kane ka anxiety disorder, ka jingkhuslai bym treikam shuh ki dkhot met, ka dei na ka Gospel jong u Mathaios lynnong 7, dkhot ba 3 haduh ba 5, kaba kren shaphang ka jingim jong u Judas Iskariot. Hadien ba la dep ban die noh ïa u Jisu, Lai phew tylli ki sipai lypa u la sngewthuh ba u la leh kaba bakla, u la die na ïa u kynrad jong u, u la leit pynphai pat ïa ki sha kita kiba ki la ai ïa u. Hynrei kim treh shuh ban pdiang. Ka jingbabe ka wan na u, ka jingsngewdiaw ka wan na u. U hap ha ka anxiety disorder, ka jingkhuslai kaba pyntieng pynsmeh ïa u, ka jingkhuslai kaba u sngewthuh na jaka shuh. Bad dei ha kum ka por, kane ka anxiety disorder, ka jingkhuslai kaba pyntreikam shuh ïa ka met u Judas, haduh ba u leit ban pynïap noh ïa lade u sdien ha la u dien. Ka jingkylli ka mih, katno ngut na pdeng jong phi, phi khuslai haduh ba phim sngewthuh shuh ïa lade? Lada don ba long kumta, ïit bha ïa lade, ïoh dei ba phi la pynplet noh ïa U Blei ban pan jingïarap ha jingim jong phi. Don sa kawei ka jait khuslai kaba ym dei ba ngi klet ïa U Blei, ngan ong pa ïa phi, ki jingkhuslai ba pan ka sngi phi ïoh an ngi. La dei ma ka anxiety disorder ne. Em. Don sa kawei ka jait khuslai. Bad ïa kane ka khuslai ngi ong ïa ka normal anxiety. Lane lada ngi kren pat shaphang ki khuslai ba man la ka sngi, kine ki khuslai ba man la ka sngi kaba ngi mad. Ngan ai nuksa mo. Ngi khuslai namar ba ngi hap siew bai skul. Ngi khuslai namar ngi hap siew bai skul ïa ki khun. Tang ba ngim pat ïoh tulop, ngim pat don pisa. Hynrei ka last date ban siew pisa sha skul la jan kut, ngin leh kumno, jan duh thoh exam ki khun. Ka byllait ka la poi. Lada siew palat ka sa don ka fine, ngi khuslai pisa ngim pat don, naba ngim pat ïoh tulop, ngin leh kumno. Kita ki normal anxiety. Ngi khuslai namar ba ki khun kim ju, kim jem shuh lano lano ruh na ka jingpang khluit lane na ka jingpang jyrhoh lane na kano kano jingpang kaba ki mad. Hadien ba ngi la dep ban leit shim dawai, la bun bah ki doktor. Ba lei ki khun jong nga ki shitom sa kumne. La leit shim mut katba ong. Kata ka normal anxiety. Hynrei kine ki normal anxiety ne ki jingkhuslai ba man la ka sngi, tang shu ïoh ki jingdonkam pat ngi la klet noh. Kita ki khuslai baroh. Tang shu ïoh tulop, oh, la klet noh, la khap shapoh skul de. Tang shu ïoh jem ki khun, oh, la kmen noh, 10 ngut ki doktor ngi leit. Dei, uni ma, ngan shu leit ngan nyngkong la jem de. Kita ki jingkhuslai ngi ong normal anxiety. Kam dei ban klet ïa U Blei kaba u briew hi hap ban khuslai ne. Nga hap khuslai, phi hap khuslai. Bad sa kawei ka long, lada ngi kynmaw ba ngim pat klet ïa U Blei, ngim ju duh jingkyrmen kaei kaba jia ïa ka jingim. Lada wan kine ki normal anxiety. Kumta Mathaios 6, dkhot ba 34, U Jisu u ong ïa kine ki kyntien. Mathaios 6, dkhot ba 34. Kine ki kyntien ba phi la ju pule barabor, ba kynmaw ba ka, namar kata, wat khuslai na kata kaba lashai. Naba kata kaba lashai kan khuslai na kata la ka jong. Shisien hi phi dang don ka jingngeit ha U Blei, ka jingim jong phi ka long kaba bha kaba lashai. Namar U Blei u tip ban pynbiang ka jingdonkam jong phi kaba lashai, kumba u pynbiang ïa ka mynta. Katba kato kawei pat ka jingkhuslai kaba pyntieng u briew pat ka dei namar ba ngim don thymmei, ngim don ïa kata ka nongrim. Kumno, ha kumno bad da no ngin shaniah ïa kane ka jingim jong ngi. Kumta kane ka jingkhuslai ka pynpoi u briew sha ka jinglongwir sheptieng bad ka jingïap. Sa kawei ka daw ka long, balei kane ka anxiety disorder ka wan? Ka dei namar ba ngi leh pyrshah ïa kaei kaei kaba ngi la dep tip ba kam dei kaba bha, ngi leh pyrshah. Ka poi sha kane ka bynta. Haba ngi la leh pyrshah, ka pynlong ïa ngi ban sngewlehraiñ ban phai sha U Blei. Haba ngi leh pyrshah, ka pynlong ïa ngi ban duh jingkyrmen, ban ym kwah shuh, wat tang ba leit sha seng ruh, ka don beit ka jingpynrem ne. Ka don beit ka jingpynrem. Kane ka anxiety disorder ka pynrem ïa phi. Namar phi hap, la hap hapoh jong ka. La hap hapoh jong ka. Ba hangne u Mynsiem Bakhuid, hangne u Soitan u ïaleh kein. U ïoh kein ban ïaleh ïa phi. Ban pynrem dien, pynrem dien, pynphai dien, pynslip, ban ong slip away lane ban pyntuid noh ïa phi na ka jingngeit kaba phi la don. Kumta ha ka kitab jong u Job, ka lynnong kaba 8, dkhot ba 13 ka ong kumne. Kumta kein ki long ki lynti jong kita baroh kiba klet ïa U Blei. Kane ka dei ka lynti hadien ki klet ïa U Blei. Bad ka jingkyrmen jong uba khlem Blei kan ïoh kumno? Kita hi ba klet ïa U Blei, ka jingkyrmen, ym don jingkyrmen ban ong ban ïoh ïa kaba bha ha uta ne kita ki briew kiba klet ïa U Blei. Haduh katno ki sngewthuh, sa ïai pule ïa ka ktien jong U Blei phi shem. Ha ka kitab jong u Job la ïathuh shai ba ka jingkyrmen jong uba khlem Blei kan ïap duh noh. Sa ïa pyrkhat hi sa kumno pat phi dang kwah ban sngewthuh. Ym don jingkyrmen kaba bha ïa uno re uno ne kano re uno ba klet ïa U Blei. Shuwa ban shong, kum ka jingkyrpad bad ka jingkyntu ïa ngi lang baroh, ïa nga ïa ngi lang baroh. To ngin long ki briew kiba ïai kynmaw ban buh ïa U Blei ha khmat eh ha ka jingim jong nga ka jong phi. Kam pher la phi long ki briew kiba kumno kumno ruh. Namar U Blei hi um ju klet noh shisien ban ïa khot kyrpad ïa u. Kitab Jeremiah, ka lynnong ba 33, dkhot ba 3 ka ong kumne. 33 dkhot ba 3. To khot ïa nga, te ngan phai ktien ïa me. Khot sha U Blei, u ong ngan phai ktien ïa me. Ngan pynphai ïa kita ki jubab ïa ki jingkylli ki jong me. Bad ngan pyni ruh ïa me ki kiba khraw bad kiba eh, kiba mem tip. Mynshuwa phim ju tip, mynshuwa phim pat ju sngewthuh, mynshuwa phim pat ju mad. Khot sha U Blei. Phai khmat sha u. U Blei un phai ktien, U Blei un ai jubab ïa phi. Bad un ai ki kiba kham khraw, kham phylla. Bad kiba eh, hangne kiba eh, kim dei ki than kiba ong ki kynja kiba eh, hangne kren shaphang kata ka jingïaid lynti kaba phi mynshuwa phim pat ju mad ei. Mynta ju plan. Ym don ba lah shuh, ym don ba lah shuh sien U Blei ba kyrkhu. Ym don nongshun shuh ba lah ban ïaleh ïa nga, haba U Blei u don ryngkat lem bad nga. Bad ïa kaba ym tip, lehse ym shym dei kiba bieit ban pyrkhat ha ka longïing longsem. Lehse ngim nang ban synshar ki khun, ngim nang ban pynïaid ïa ka ïing ka sem, ngim lah ban ïadei ïa la jong kurim, ïa la jong ka kurim. Hynrei ka ktien jong U Blei, khot sha ïa nga, khot sha U Blei. Hangta ka ïoh jubab. Kaei kaba phim tip mynshuwa, phim tip, phim ïoh ka jingshemphang hangta. Hynrei kaba sngewsih pat ka long, lada ngi klet shisyndon ïa U Blei pat, ka jingsniew kam slem ban poi ha ka jingim jong phi. Kitab Isaïah lynnong kaba 45, dkhot ba 7 ka ong kumne: Nga pynlong ka jingshai bad nga thaw ïa ka jingim, ïa ka jingdum. Nga pynlong ïa ka jingsuk bad nga thaw ïa ka jingsniew. Ma nga U Trai ba u leh ïa kine kiei baroh. Ma nga U Trai ba leh ïa kine kiei baroh. Kine ki ktien kiba kren pynskhem svbak ban pynkut noh hangne ïa u kumjuh ba ïa ka jingshai la thaw da U Blei, ïa ka jingdum ruh la pynlong da U Blei. Ïa ka jingsuk la pynlong da U Blei, ïa ka jingsniew ruh pynlong da U Blei. Ma nga U Trai ba leh ïa kine baroh. Lada klet ïa U Blei, da lade ïa U Blei, un sa pynjot syndon ïa kum kita ki thaw ki bym suidñiew ïa u, ka nuksa Sodom bad Gomorrah, ka nuksa ha ka por jong Noah, ka nuksa kiba bun ha ka ktien U Blei phi lah ban shem. Bad shuh shuh ruh ka jingsniew hangne ka dei kaba U Blei u rah, ka dei ka jingsniew hadien ba phi la leh pop. Ka dei ka jingsniew hadien ba phi la leh pyrshah. Ka dei ka jingsniew kaba phi leh pyrshah ïa U Blei. Ma nga nga pynlong ïa ka jingsuk bad ma nga nga thaw ïa ka jingsniew, ong U Blei. Uba pynbha U Blei, lada klet ïa u, uba pynjot ruh dei U Blei ha ka jingim. Lada ngi long kita kiba la klet noh ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. To U Blei jingsuk un don ryngkat lem bad phi, bad lem bad phi. Na ka burom U Blei. Amen. Sa shisien pat, Blei ba jingsuk un ïoh ban kyrkhu lyngba na ka por jong ngi, ba ngi ïohsngew ban sngap ïa ka ktien jong U Blei. Ki long shai ki ktien kiba kit jingmut, ba don jingmut, bad ki long shai ki ktien kiba ai jingmut ruh ïa ka jingim jong ngi kum kiba ngeit ha U Khrist Jisu. ai kine ki ktien kan long ka jingkyrkhu na bynta jong iwei pa iwei ba ngi ïohsngew ban sngap ïa ka. Te khublei shibun ïa i Deacon Ïalam ïa ka jinghikai, ka jingwanrah ka jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ai phi ka jingstad, U Blei un ai bor ïa phi kumjuh ruh ha ka jingkoit jingkhiah, phi nang lah ban shakri U Blei, khamtam ban ïasam ha ka ktien ka jong U Blei. U Blei un donkam ruh na bynta ka ïing ka sem ka jong phi baroh kawei. Te ngin ïa wai noh ïa ka jingshakri. Ai khublei na bynta jong phi para bangeit, iwei pa iwei khlem da jer kyrteng. Ngin ïa wai noh ïa ka jingshakri jong ngi, ngin sa ïashem pat ha kawei pat taïew, kawei pat ka jingshakri. Bad kumjuh ai khublei na bynta ki seng kynthei. Ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka jingshakri. Khublei na bynta jong phi ki seng kynthei. Ngin ïa wai ïa ka jingseng, leit suk, leit saiñ, poi suk, poi saiñ sha ka jong ki ïing ki sem, shnong thaw ba phi don. Blei un kyrkhu ïa phi, Blei un ri un sumar ïa phi ha ka kti ka jingim jong phi kaba man la ka sngi, ïa ba phi nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha tam sha U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ngin ïa wai noh. Te nga kyrpad ïa ki praise team kin ai kawei ka number jingrwai. Ngin ïa wai, ngin ïa ïalang, hadien kata pat, kyrpad ïa i Pastor Anthony, sa pynlait ïa ngi da kaba sngewthuh kynmaw. Ngin ïa rwai lang da kaba ïeng, ka number jingrwai kaba 359. Man ka sngi bad man ki por ka leh ka, bor nga ïoh ban jop jingsniew baroh. Shaniah ha jingkynriah ka sngewthuh, nang don daw ban tip ei ei mynta. U long la sngewlem ha kiei baroh. U pyndap ki jingdonkam baroh. Da jingkit u ai jingsuk jingsngewbha. Da jingsuk ngam ju kut ba shisha. Man ka sngi Trai u don hajan jong nga. Jingïaseng u ai ka bor shisha. Ha ki jingeh u ai jingkren ïa nga. Ka kyrteng jong u ka khraw shisha. Ka jingshada ba u la ai ha nga. U pynrung bor jong ngi man ka sngi. Kata nang ïa ki sngi ka bor u ai. Ka ïadei da u la jong U Trai. Kumta Trai ïa kiei kiei ruh ngan shaniah ha ki kular jong me. Ba ngan long ruh ka jingpynthiah jong me. Ba me la kular ha ktien jong me. Ïa la Trai ma ki jingïaleh jong nga. Ïa la ba ngan jop ïa ki shisha. Kata nang im ha pyrthei sumar. Haduh ngan da poi jingkular. Ngi wan noh. Ko Trai, ngi ainguh ïa me sa shisien namar jong kane ka por kawei kaba ïeit bym la don bad ngi. Ngi ainguh ïa me Trai namar ka jingisynei, ka jingïeit Ïalam lynti ka jong me namar kane ka sngi baroh kawei ha ka jingshakri, A Trai Blei. Bad haba ngi wai noh, A Blei, ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka sngi, Trai, ngi duwai ba men long ryngkat lem bad ngi ha kane ka taïew baroh shi taïew, ko Trai, haba ngi leit sha ki kam ki kti, sha ki jingtrei jingktah. Ko Trai, sa shisien ngin sa ïakynduh biang ha ka taïew kaban sa wan ha ka jingshakri kaba kumne biang, A Blei, ngi ha kaba ngin ïaroh, ngin pynkhraw, ngin pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me. To ai ba ka jingibah ka jong U Blei ba U Kpa na bymjukut sha bymjukut, ka jingaiei jong U Jisu uba U Trai halor jong ka diengphna, lem ruh bad ka jingïasohsnap jong U Mynsiem Bakhuid, ngi lai ha uwei U Blei ka nongryngkat bad ka balang ka jong me, bad ki bangeit ki jong me, kumjuh ruh, A Blei, ïa kito kiba im ban leh ïa ka mon ka jong me, ryngkat bad ki kyntien kiba u shakri jong me u la sam, u la bet hapdeng jong ngi, ba kin klet ïa me ha ka jingim ka jong ngi. Naduh mynta shaduh ki bymjukut, ha kaba duh ha la kata. Amen.